Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka por shuwa ba ngin pynkyntang ïa kane ka jingshakri. Nga kwah ngin ïa ïeng lang bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba shong shapoh, kiba shong shabar, kiba don shajrong lehse. Nga pdiang sngewbha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumjuh ïa kito kiba peit na ïing na sem, kiba ju peit ïa kane ka channel jong kane ka Grace Worship Center. Nga kwah ha kane ka janmiet, da long kaba lah, nga kwah phin switch on ïa ki mobile jong phi, lane ki laptop, kano kano ka TV, bad phin switch on sha kane ka channel, bad phin peit, bad ha kane ka janmiet ngin ïoh ïa ka jingmane ka jingïaroh, bad kumjuh ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te ha kane ka por ngin pynkyntang ïa kane ka por, ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid, ngin khot ïa ka jingpynshlur ka jong U Blei, ïa ka anointing kaba long fresh, ngin khot ïa kane ka janmiet. Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Hadien kata ngin sa ïa duwai lang, ngin khot ïa ka jingdonryngkat ka jong U Blei kaba khlaiñ kaba jur ha kane ka janmiet, ba ngin ïohi shisha ba U Blei, ka hima ka jong U Trai kan hiar ha kane ka por, bad ka burom ka jong U Blei kan hiar ha kane ka jaka. Ngan pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 23, ka ong kumne, nga kwah phin ïa sngap bha, shahshkor bha, wat kiba don ha ïing ha sem, ka ong kumne. Ka ong, hynrei ka por kan jia, bad ka long mynta keiñ, haba ki nongmane Blei kiba shisha kin ïamane ïa U Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha. Naba U Kpa ruh u wad ïa kiba kum kita ban mane ïa u. Nga kwah ha kane ka janmiet, lada phi kwah ba U Blei un wan ban jngoh ïa ngi ha kane ka janmiet, nga kwah phin da mane, phin da ïaroh ïa U Trai da ka mynsiem bad da ka dohnud kaba shisha ha kane ka janmiet baroh. Wat ïa kiba don ha ïing ha sem, nga kwah phin shim bynta lang bad ngi ha kane ka janmiet, da kaba phin mane ha ka mynsiem bad kaba shisha, bad ngin ïohi ba ka burom ka jong U Trai kan hiar, ka hima ka jong U Blei kan hiar, bad ka presence ka jong U Blei kan hiar. Bad ngin ïa leit ha kane ka por, ngin ïa duwai lang. Nga kwah baroh ngin ïa duwai lang, ka praise worship baroh ngi kwah ngin duwai, ngin khot ïa ka jingdonryngkat ka jong U Blei, bad ngin ïohi shisha ba kane ka janmiet U Blei un da pynshlur ïa ka jingmane bad ka jingïaroh, bad ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngin sa ïohsngew na u shakri jong U Trai. Ngin duwai ïa ka jingpynshlur kaba thymmai kane ka janmiet, kaba mynnin kaba la leit noh, hynrei kane ka janmiet ngin thrang ïa kaba thymmai na U Mynsiem Bakhuid. To ngin leit, ngin ïa pynkyntang lang, ngin ïa duwai lang kane ka por. Aba ko Pa, nga wan ha khmat jong me ko Trai. A Blei jong nga, nga wan da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, bad da ka jingai ei ka jong me ko Trai, A Blei, kane ka janmiet ko Pa. Nga ainguh ko Trai ïa ka snam ka jong me ko Trai, ïa ka jingai ei ka jong me ko Trai, A Blei, ïa ka hok ka jong me ko Trai, kaba me pynlah ïa nga ba ngan ïeng ko Trai kane ka janmiet, A Blei jong nga Trai, ban wan ko Trai ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Jisu Khrist. Trai, nga ainguh ïa ka jingbha ka jong me Trai, ïa kane ka taïew baroh shi taïew ko Trai, me la don ryngkat ko Pa, me la ri, me la ker ko Pa, Blei jong nga Trai. Trai, A Blei, ngi ainguh ba ngi kham don ko Trai ha ka met kaba pang kaba shitom, hynrei ngi koit ngi khiah ko Trai. Baroh dei da ka jingisynei ka jong me ko Trai, A Blei. Trai, nga da duwai ïa kane ka kynta ko Pa, ka dei da ka bor ka jong me ko Trai, ba men hiar ïa kane ka jaka. Nga khot ïa ka hima ka jong me ko Trai, A Blei jong nga Trai, kan hiar kan ïoh jaka ha kawei pa kawei ka dohnud ko Trai, A Blei, kane ka janmiet ko Trai. Nga da duwai ko Pa ïa ki khun jong me ko Pa, haba kin ïaroh ïa me ko Trai, A Blei. Nga duwai ko Pa, kin da ai lut ko Trai da ka met mynsiem ko Trai, da ka mynsiem kaba shisha ko Trai. Namar me, me wad ko Trai ïa ki nongmane kaba shisha ko Pa. Nga da pynkyntang noh ïa ka praise and worship, A Blei jong nga Trai. Nga duwai ko Pa, A Blei jong nga Trai, pynshlur ïa naba ko Trai, pynshlur ko Trai ïa baroh kiba ïeng ïa na jrong ko Pa, A Blei. Ngin da rung shisha ko Trai sha ka khyrdop ka jong me, da ka jingïaroh, da ka jingainguh bad da ka jingmane ko Trai Jisu. A Blei, nga da duwai ko Pa ïa ka anointing kaba long fresh, kaba thymmai ko Trai, A Blei. Bad kumjuh ïa ka ktien ka jong me ko Trai, kaba ngin sa ïohsngew ïa ba i ar symlieh, A Blei. Nga da duwai ïa u shakri jong me ko Pa, men pynshlur ïa u ko Trai Jisu, A Blei jong nga Trai. Men pynshlur da ka jingpynshlur kaba thymmai ko Trai, ka anointing kaba long fresh ko Pa, A Blei jong nga Trai. Nga duwai ko Pa ïa ka ktien kaba la buh ha ka dohnud jong u ko Trai. Nga ngeit ko Pa kane ka janmiet, A Blei jong nga Trai, wat kiba peit na ka ïing ka sem ko Trai, kin ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Pa, A Blei jong nga Trai. A Blei, ngi pdiang sngewbha, wat ha kane ka por nga ïohsngew ko Trai ba me don ko Pa, A Blei jong nga, ha kane ka jaka ko Trai. Nga ngeit men pyndap ko Trai kane ka atmosphere ko Trai, A Blei, kan dei ko Pa ka lyer ka jong U Mynsiem Bakhuid ko Trai Jisu. Bad A Blei, ngin ïohsngew shisha ko Trai ba men ktah biang ïa ngi kane ka janmiet sa shisien ko Trai, lyngba ka jingmane bad ka jingïaroh bad ka ktien ka jong me ko Pa. Trai, ngi sngewnguh palat namar me long babha bad uba ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ngi ko Trai kane ka janmiet. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Amen bad amen. Khublei shibun. Phi lah ban shong. Nga kyrpad ba phin da mane shisha ïa U Trai ha ka mynsiem kaba shisha kumjuh kito kiba don ha ïing ha sem. Ngan aiti kane ka por ha ka praise and worship. Haleluya. Haleluya. Lada ka dohnud kaba sngewnguh to ngin ong lang lai sien haleluya. Wei, ar, lai. Haleluya. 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 To kane ka por ngin leit ban mane shipor ïa U Trai, sha kaba ngin ïeng ngin mane ïa U Trai da ka dohnud ka jong ngi baroh, ngin rai kane ka jingrai. Fill this house. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Let your presence fall upon us now. For all things are through you, and all things are to you. Rend the heavens, send your glory down. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Let your presence fall upon us now. For all things are through you, and all things are to you. Rend the heavens, send your glory down. Holy, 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 holy is the Lord. Jesus, Jesus is King of kings. We sing forevermore. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Fill this house with your glory. Let your presence fall upon us now. Oh, for all things, for all things are through you, and all things are to you. Rend the heavens, send your glory down. Rai lang, to ngin rai lang, holy, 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 holy is the Lord. Jesus, Jesus is King of kings. We sing forevermore. Pyndap hangne da burom. Pyndap hangne da burom. Pyndap hangne da burom. Ai jingdon jong me kan long hangne. Oh, na me long kiei kiei. Na me long kiei kiei. Bad sha me ruh, A Blei, Blei khyrdop neingai, burom kan ïa. Baroh lang bakhuid, bakhuid. Trai. Ïa ka ban pyllait ko Trai. Ïa ka ban pynkhiah Blei. Ïa ka ban pynim Blei jong nga Trai. Mane ïa me Jisu. Mane ïa me da ka dohnud ka jong ngi. Mane ïa me Blei. Mane ïa me Trai. Mane ïa me Jisu. Ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdonkam jong me. Me wan ban pyllait. Me wan ban pynkhiah. Me pynim me ïa shisien. Ngin rah, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Thank you, Jesus. Jong me. Me wan ban pyllait. Me wan ban pynkhiah. Me pynim me ïa ngi. Te ngin ïa ban ai ka jingthap kti ba jam ïa ka jingdonkam ka jong U Trai. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Te ngin ïa ban ïaroh lang ïa U Trai kane ka por. Te ngin ïa jingrwai On My Lips. All the chains are broken, and I have been set free. Every word you've spoken is watching over me. So how can I stay silent when I hear you call my name? Living in your presence, I'll never be the same. You see, all the chains, all the chains are broken. I have been set free. Every word you've spoken is watching over me. So how can I stay silent when I hear you call my name? Living in your presence, I'll never be the same. I've been found, I've been found in you. And now I'll sing out your truth. And on my lips there's a shout of praise. Now I'm gonna dance for all my days, because I've seen the wonder of your loving ways. So much joy here in your embrace makes me wanna sing and celebrate, because I've seen the wonder of amazing grace. Te ngin thap jam ïa ki kti jong ngi baroh. Ngin ïa ban leh kmen shipor ka jingdonkam jong U Trai. Shisien ngin ïa ban rwai lang ïa ka jingrwai. One man, all the chains. All the chains are broken, and I have been set free. Every word you've spoken is watching over me. So how can I stay silent when I hear you call my name? Living in your presence, I'll never be the same. I've been found, I've been found in you. And now I'll sing out your truth. Receive the glory. Receive the don burom. Jingmane jong ngi kin kiew sha me. To ïoh ka burom, jingpyndon burom. Jingmane jong ngi kin kiew sha me. Jingmane, jingmane jong ngi kin kiew sha me. Jingmane, jingmane jong ngi kin kiew sha me. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. To ngin ai biang ka jingthap kti ba jam sha U Trai. Hallelujah. Oh, ngin ïoh burom U Trai. Ngin ïoh lut ka jingpyndon burom baroh U Trai. You worthy, you worthy, Lord. Oh, ngi mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi pynkhraw ïa me Blei. Ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngin ïoh lut ïa ka burom Trai. Ngin ïoh lut ïa ka jingïaroh. Ngi pynkhraw ïa me Trai. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw ïa me. Ngi pynkhraw tang ïa me Blei. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi mane ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me Blei. Oh Lord, you worthy, you worthy, you worthy, you worthy, you worthy, Lord. Pynkhraw kyrteng jong me. Have your way, Lord. Have your way, Jesus. Oh, Lord. You're worthy, Lord. You're worthy, you're worthy. You're worthy, you're worthy. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, you're worthy. Oh, ngi mane ïa me. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah, Lord. Me long uba khuid, uba khuid. Me long uba khuid, uba khuid. Me long U Blei uba khuid, uba khuid. Ngi khmih ko Trai tang sha me Blei. Ngi khmih ko Trai tang sha me Jesus. Ma me long ma me uba khuid, uba khuid. Ngi mane ïa me da ka dohnud kaba shisha Trai. Ngi mane ïa me da ka dohnud kaba shisha. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 To ngin rung sha ka jingmane kaba shisha kane ka khyllipmat. Nga ngeit phi nang kane ka jingrwai, to ngin rah ki kti. To ngin pynleit jingmut shipor. Namar U Blei u don ha kane ka jaka. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 To ngin bret lut ïa kiei kiei kiba snoh ha ka jingim jong ngi. To ngin ai ka dohnud kaba baroh sha U Trai. Tang kata U Trai u kwah na ka jingim ka jong ngi. Ïa ka dohnud ka jong ngi kane ka por. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Abba Trai, na ka nam Abba Trai. Leh kiei kiei kiba khraw, A Trai, ka jingim ka jong ngi. Pynlong ïa ngi, ko Trai, ba ngin shaniah lut ha me. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Map Trai lada ngi kum shaniah kiwei pat Trai. Map Trai lada ngi kum buh ka jingshaniah jong ngi ïa kino Trai. Pynlong ïa ngi ngin shaniah lut ha me. Pynlong ïa ngi ba ngin shaniah lut ha me. Me long U Blei uba khraw. Me long U Blei uba khraw. You worthy, Lord. You worthy, Jesus. Hallelujah, God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Holy, holy, holy are you, Lord. Thank you, Jesus. Holy, holy, are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Thank you, Jesus. Bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try, bakhuid. Bakhuid bad ïa ki dang siew. Ba siewspah ngin mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try. Te ngin ïa ban tem lang ha kane ka por ngin ai lut sha U Trai. Bakhuid, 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 bakhuid. They who try. Oh, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try. Riewkhuid baroh. Riewkhuid baroh ïa ki dang siew. Ba siewspah ngin mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try, shisien. Bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try. Thank you, Lord. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try. Riewkhuid baroh ïa, riewkhuid baroh ïa ki dang siew. Ba siewspah ngin mane ïa me. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try, riewkhuid. Riewkhuid baroh ïa ki dang siew. Ba siewspah ngin mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try. Riewkhuid baroh ïa ki dang siew. Ba siewspah ngin mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. They who try. Thank you, Lord. Trai, ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu. Sngewnguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. Sngewnguh ba me don ha kane ka jaka Trai. Ngi ai lut sha me ka burom ko Trai. Ngi wan ban aiti ko Trai kane ka por kaba dang sah baroh ha ki ksangti kaba don bor ka jong me. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai. Amen. Phi lah ban shong baroh. Haleluia. Nga ngeit la kyrkhu ïa ngi da ka jingmane bad ka jingïaroh, ngan ong ïa phi haba ngi nang ban mane ban ïaroh ïa U Trai, ngan ong ïa phi wat kaba ïap ruh kan mih pat na ka jingim ka jong ngi. Amen. Te ha kane ka por ngi khublei shibun ïa i Miss Naba bad ïa ka team jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un nang pynshlei, un rah ïa phi sha kawei pat ka level ïa kaba ngin mane bad ïaroh ïa U Trai. Bad kumjuh nga ngeit kito kiba don ha ïing ha sem phi ïoh mad shibun ka jingkyrkhu lyngba ka jingmane bad ka jingïaroh. Bad nga ngeit ha kaba kynja mynsiem ki kynroh Jerikho la pynkhyllem ha kane ka janmiet da kaba ngi ïaroh ïa U Trai. To ngin ai ka jingthap kti sa shisien ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Haleluia. Te ha kane ka por nga sngewbha ban ngin ïalum noh ïa ka jingainguh bad nga kwah ïa phi baroh, lada U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la shah da ka jingkmen halor ka diengphna ban pynim ïa phi ïa nga, ai ba ngi ha kane ka janmiet ruh da ka dohnud baroh haba ngi ai sha ka kam ka jong U Blei. Ngim pynbor ïa phi hynrei phi sngewthuh ïa ka jingsiewspah ka jong U Trai. U la siew ïa ka dor kaba rem bad ha kane ka janmiet, shuwa ba ngin lum sha ka jingainguh, ngan khot ïa i Miss Liberty Jat in wan shane shakhmat in duwai ïa ka jingainguh bad kumjuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hadien kata i Naba in sa ïalam ïa ka jingrwai. To ngin duwai. Long Blei kyrkhu ïa ka kyrteng kaba jrong tam ka jong me ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai, me la pynlah ïa ngi katne ngi lah ban ïalum lang ne ka jaka keiñ ko Trai. A Blei jong nga, Blei jong nga, ngi i ka jingbha jong me man la ka sngi ka jingim jong ngi keiñ ko Trai. Ngi i ka jingaiei jong me ka dap biang ïa ngi keiñ ko Trai ba ïeit jong nga. A Blei, wat lada ngi ïaid them ka syrngiew ka jingïap, ngi ïohi ka kti jong me ka ïalam ïa ngi keiñ ko Trai ba ïeit jong nga. A Blei jong nga, nga ainguh ïa me ba me la kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingïaroh ka jingmane keiñ ko Trai ba kordor jong nga. Bad A Trai, nga wan ban duwai na bynta kine ki jingai kiba ki khun jong me ki wan kin ai sha ka kam jong me keiñ ko Trai ba ïeit jong nga. Nga duwai ïa ka jingkyrkhu jong me kan long ha kawei pa kawei ka kti kaba ai sha ka kam jong me Trai. A Blei, men kyrkhu ïa ki Trai ha ka kam ka kti kaba ki trei, ha ka jingpule, kano kano ko Trai kaba ki buh kan man bha keiñ ko Trai. A Blei, nga kren ïa ka jingkyrkhu ka jong me keiñ ko Trai ba kordor jong nga. Ba Trai, A Blei jong nga, kumba u David u ong ko Pa, Trai, nga la long tymmen te mynta, nga la long samla te mynta, nga la long tymmen. Hynrei ngam shym ïohi ïa u bahok leh noh ïa u. Hynrei ïa u symbai jong u ban leit krong kpu. Trai, ngi ïohi shisha keiñ ko Trai, kawei ruh ka sngi Trai ngim shym la shah thngan keiñ ko Trai. Me pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi keiñ ko Trai. Don ka por keiñ ko Trai ngi don hapdeng ka jingkut lad keiñ ko Trai. Ngi pyrkhat aïu ngin leh lashai keiñ ko Trai. Hynrei ngi i ïa ka kti jong me ka wan keiñ ko Trai ha ka jingim jong ngi, ka jingpyndap jong me ha ka jingim ka jong ngi keiñ ko Trai ba kordor jong nga. A Blei, nga duwai keiñ ko Pa, men kyrkhu keiñ ko Trai ne ka jingai kaba ki khun jong me kin wan ai sha ka kam jong me keiñ ko Trai. Nga kren ïa ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim jong ki keiñ ko Trai. Kin roi, kin man bha keiñ ko Trai ha la ka sngi keiñ ko Trai ba ïeit jong nga. Bad nga duwai keiñ ko Trai ba hangno hangno pyndonkam ïa kine ki jingai ko Trai kin long kiba bit na bynta ka hima ka gospel ka jong me keiñ ko Trai. Bad A Blei jong nga, Blei jong nga, ha shuwa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien jong me Trai, nga da duwai keiñ ko Trai, ai ba ka ktien jong me kan long Trai ka sharak ha ki kjat jong ngi bad ka jingshai ïa ka lynti jong ngi keiñ ko Trai. Nga tip ko Trai ngim lah ban im khlem da ka ktien ka jong me keiñ ko Trai. A Blei, ka ktien jong me ko Trai ka long ka jingim keiñ ko Trai ha ka por kaba kut jong ngi keiñ ko Trai ba ïeit jong nga. Nga kren keiñ ko Trai ba ka jingpynshlei ka jong me kan long ïa u shakri jong me keiñ ko Trai. Kyrkhu ïa kawei ko Trai, kyrkhu kawei pa kawei ka ktien kaba in ai kan long ka jingkyrkhu keiñ ko Trai ba ïeit jong nga. A Blei jong nga, nga kren ïa ka jingkyrkhu jong me wat ïa kita kiba peit lyngba ko Trai ba ïeit jong nga, Blei, ki media keiñ ko Trai. Nga kren ïa ka jingkyrkhu jong me haba kin ïohsngew ko Trai ka jingkhiah kan wan keiñ ko Trai. A Blei, kiba don hapdeng ka jingeh, ka jingkyrduh, ka jingim, Trai, ka ktien jong me kan pyllait ïa ngi ha kane ka janmiet keiñ ko Trai ba kordor jong nga. Hikai ïa ngi Trai ne ka janmiet keiñ ko Trai bad pynshlei ïa u shakri jong me ko Trai da ka bor Mynsiem Bakhuid jong me keiñ ko Trai. Trai, ngi shah hapoh ka jingïalam jong me ha kane ka janmiet keiñ ko Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai bad ngi pan. Amen bad amen. Show me your face, Lord. Show me your face. that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and grace, your power and grace. I will make it to the end if I can just see your face. Show me your face. Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs, that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and grace, your power and grace. I will make it to the end if I can just see your face. I will make it to the end. And I will make it to the end if I can just see your face. Khublei shibun Miss Liberty, kato ka jingduwai jingainguh jong phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad nga ngeit baroh ngi la kwah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, amen. Nga kwah ban ong ïa phi, ai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi baroh ha kane ka janmiet. Ai U Blei un ring ïa ki baroh ba phin ym pyrkhat ïa kawei pat, phin pynleit jingmut ïa ka ktien jong U Blei bad kumjuh ïa kito kiba don ha ki ïing ki sem. Nga da kwah ïa phi ba phin sngap, pynleit jingmut ïa ka ktien jong U Blei bad nga ngeit phin ym duh ïa la ka jong ka jingkyrkhu. Te ha kane ka por kaba burom ngan khot noh i shakri jong U Trai, i Bah E R Syiemlieh, ba in wan shakhmat, katba i Bah E R Syiemlieh i dang wan, to ngin ai ka jingthap kti, dang burom ïa ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Namar ka jingdorkat jong u mynta ka janmiet ngi ïohsngew katba ngi nang mane ïa U Blei. Shuwa ba ngan poi sha ka ktien jong U Blei ngin ïa duwai ïa kine ki prayer request. Ki don ar tylli mynta ka janmiet, duwai na ka bynta i Bah Bernard Marbaniang, i shitom jur ka kjat, ka jur ka uric acid, i jyrhoh, i shit bad i suhkhriat. Ngin duwai na ka bynta i Bah Bernard Marbaniang, ngin duwai na ka bynta i Clara Dkhar, i don ka jingpang shini bad i tlot. Te to ngin kynmaw ïa kine ki kyrteng baroh arngut, i Kong Clara bad i Bah Bernard. Lada don na pdeng jong phi kiba don hangne ka jaka, phi don na pdeng ka jingshitom, lane phi kiba peit na kano kano ka media platform, phi don na pdeng ka jingshitom, to ngin ïa ngeit lang ba ngin duwai ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, baroh ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. To ngin ïa duwai lang. Hallelujah, Abba ko Pa. Nga wan ha khmat jong me da ka snam jong U Jisu Khrist. Nga ïeng da ka jingshlur ha khmat ka khet jingai ei jong me ko Pa. Namar ka jaiñkup ka hok ka jong me ko Pa Trai Jisu. Mynsiem Bakhuid, me don hangne ka por, nga ïohsngew ïa me. Me don hangne ka jaka, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh bad ïa ka jingkhih ka jong me ko Trai. Trai, nga ainguh namar me long U Blei babha. Bad Trai, nga duwai ko Pa na bynta kine ki briew kiba pang ko Pa. Nga duwai na bynta i Clara Dkhar ko Trai Jisu, iba don ïa ka jingpang shini bad i tlot. Nga duwai ko Trai na bynta i Bah Bernard Marbaniang ko Trai, kane ka jingpang kjat, ka jingjur, Ka uric acid, ka jingjyrhoh baroh, ka jingwit ha ka met. Trai, nga duwai ïa ki khun ki kti jong me kiba don ki mynsiem kiba kordor ha kane ka jaka bad kiba peit na kylleng, kiba don hapdeng ka jingpang kaba bun jait ko Pa. Trai Jisu, nga da ngeit ïa kane ba ka nongrim jong ngi ka dei ka kyrteng ka jong me ko Pa. Ka jingpynkhiah ïa ngi ka dei ka jingjngem snam jong me Trai Jisu. Trai, la shoh ïa me ko Pa, la sympat, la pynlwet ïa ka met jong me Trai Jisu. 2000 snem mynshuwa ko Trai, dei namar ko Pa ba me sympat ïa ka jingpang. Kata ka dei ka nongrim kaba ngin ym thait ban duwai ko Pa. Ka dei ka bor ïa ki khun ki jong me ko Pa. Trai Jisu, nga da beh noh ïa ka jingpang baroh na ki khun jong me ko Trai. Nga da buh kti ïa kine ki kyrteng da ka jingngeit ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ba nga da pyllait lut ko Trai ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai Jisu kaba wan da ka jingjngem snam ka jong me ko Trai. Kan urlong ko Pa, kan da paw ko Pa, ka jingpynkhiah ha ka met ko Pa, ka jong ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Bad Trai, nga da duwai ruh men pynkhiah ym dei tang ïa ka met, hynrei men pynkhiah ko Pa ïa ka mynsiem bad ïa ka jingmut jingpyrkhat ko Trai Jisu. Nga da ngeit ko Trai Jisu, ki khun jong me kin ïoh ïa ka jingpynkhiah bad kin sa pyntip ïa ki testimony kiba khraw. Men ïoh burom ma me ko Pa. Nga ainguh ïa me ko Trai Jisu ïa kane ka por. Namar sa shisien pat me plie biang ïa kane ka lad ba ngan sam biang ïa ka jingkhuid ka ktien ka jong me ko Pa. Nga pynrit lut ïa lade hapoh ka jingkhraw jong me. Bad nga khot biang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai jong me Mynsiem Bakhuid. Kan tuid ha ngi lang baroh ko Pa, kan tuid ha nga uba hikai uba kren. Kan tuid ha ki khun jong me kiba shah shkor kiba don ha kane ka hall bad kiba don sha kylleng ko Pa. Trai, nga da duwai men hikai ma me Trai Jisu. Mynsiem Bakhuid, ka umphniang jingpynsleh jong me kan pynshemphang ïa ngi ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Bad nga ngeit men ïoh ïa ka burom. Nga ai lut ka burom sha me. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen. Te lada phim thait ngin ong lang haleluya lai sien. Wei, ar, lai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nga ainguh ïa U Blei. Kane ka janmiet ba da ka jingai ei ka jong U Trai nga lah biang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei na kane ka jaka bad nga ngeit ruh ba mynta ka janmiet, lada phi pynleh jingmut bad lada phi thrang shisha da ka dohnud baroh, phin ïoh jingkyrkhu. Amen. To ngin ong lang amen. Nga ïohi ruh ba ki shait don ha kitu ki live chat, don ba ïathuh ïa nga. Ki shait ong ba Ivan, katba dang kren ma phi ki pastor bad kiwei ki shakri jong U Trai, katba dang ïaid ka jingkren, ki shait don kiba shait phah duwai ha kitu ki live chat. Te nga ngeit ngin sa pynkynmaw ïa nga, ngin ïa duwai shibit da nga la dep kren. Na bynta jong phi baroh kiba ai ki live chat kiba donkam jingduwai. Hynrei nga kwah ba phin shah shkor shuwa ïa ka ktien jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong u la phah ïa la ka ktien. Da u la dep phah ka ktien u la pynkhiah nangta de. To ngin ong lang amen. Nga ngeit ïa kata ba ka ktien jong U Blei ka shait ñiad lut ïa ka jingpang jong u briew baroh. Haleluya. Ka ñiad ïa ka jingpang kaba don ha ka met, ka shait ñiad ruh ïa ka jingpang kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat, wat ha ka mynsiem ka dohnud. Na kata ka daw nga kwah phin pynleh jingmut, wat shah ba ka jingmut jong phi kan sakma sha kylleng. Wat peit ïa nga, peit sha U Trai. Nga kwah phin peit sha ka ktien jong U Blei. Namar ka tang shu ïoh jaka hi ka ktien jong U Blei sha ka dohnud kaba jylliew jong phi, tang kata ka la biang ïa nga bad ïa phi. To ngin ong lang amen. Bad nga da ngeit ruh mynta ka janmiet phin ïoh jingkyrkhu shisha. Namar kane ka dei ka ktien kaba nga ïoh ruh wat ha por nga dang don ha kane ka stage, nga kynmaw tang ar taïew mynshuwa. Ha ka por ba nga dang kren, lada phi kynmaw, nga kren ïa katu ka khubor kaba nga ai kyrteng, wat die noh ïa kaba kynja mynsiem da kaba kynja doh. Lada phi dang kynmaw, ong amen. Katba nga dang kren ïa katu ka message, ka wan ka jingstrike ïa ka spirit. Bad nga sngewthuh pleng ngan hap ban leit sha ïing ban wad, ban pule, ban meditate, bad ban sa kren ïa katu kaba ka strike ïa ka spirit. Bad nga ngeit mynta ka janmiet ka dei kaba biang por. To ngin ong lang amen. Nga don ïa ka ktien jong U Blei mynta ka janmiet, kaba hooid nga la ju kren sha kiwei ki Bible study branch kiba nga leit kylleng. Hynrei nga ngeit ka ktien U Blei kan ym long kumjuh, kan thymmai. Bad mynta ka janmiet ruh nga don ïa ka ktien kaba ngan kren, kaba katto katne ngam pat ju kren shano shano ruh. Hynrei katto katne ki don ki points kiba nga la ju kren. Wat ïa kata ruh ngan ym da shaniah eh ha kane kaba nga la thoh ha ka notebook. Nga kwah hi ba U Blei un ïalam. To ngin ong lang amen. To plie noh ïa ka Baibl jong phi sha ki artylli ki bynta na ka ktien jong U Blei. Kaba nyngkong ka dei ka Testament kaba thymmai, ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 4, Bookmark ruh ha ka Testament kaba rim, na ka kitab Ki Salm ka lynnong kaba 42. Lada phi bookmark lypa ïa katu ka kitab Ki Salm, ka lynnong kaba 42 kan bha bha namar ngan dup ïoh pule shisien pule da nga dep ban pule ïa kane ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 18. To mynta ngan pule shuwa ïa kane namar nga ai kyrteng ruh kaba don jingïadei bad kane ka dkhot Baibl na kane ka bynta shithi sha ki nong Rom. Nga ai kyrteng kumne, ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen. To ngin ong lang amen. Shu pynbud bad nga da ka sur kaba kham jam, ong ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ngan kren ïa kata bad ngan pule noh ïa ka Baibl na ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 4 dkhot kaba 18. Ka ong, uba khlem ka jingkyrmen pynban u la ngeit ha ka jingkyrmen. Ngan pule sa shisien, lane pynbud lem bad nga, wat nym thait, ong uba khlem ka jingkyrmen pynban u la ngeit ha ka jingkyrmen. Haleluya. To shuwa ba ngan poi sha kane ka kitab Ki Salm ka lynnong kaba 42, nga kwah ban kren shuwa kumne kum ka jinglamphrang na khmat. Phi, haba nga pyrkhat ïa ka ktien jong U Blei, haba nga pyrkhat ïa kane ka jingmaïan jong ka ktien jong U Blei, haba nga pyrkhat ïa ka jingim briew, haba nga peit ïa la ka jong ka jingim, bad nga peit wat ïa ka jingshakri Blei, nga peit ïa ka jingïaid lynti jong kane ka pyrthei, nga i ka ïaid kumne, ka mih kawei ka juk hadien kawei ka juk, kawei ka pateng hadien kawei ka pateng. Bad nga i ba U Blei pat u nang leh ïa kane kawei kaba khraw. Bad nga shait sngewkmen ban tip ïa kane, ba kata ka long ba man kat ba mih ka generation hadien kawei pat, U Blei ruh u don ka jingpynpaw kaba kham khraw na kawei ka juk sha kawei pat. To ngin ong lang amen. Te nga ngeit ruh mynta ka janmiet kan don ka jingpynpaw katto katne kaba kham thymmai. Nga kwah phin long ready, long relax. Nai long stiff, nai long kumto. Nga kwah phin long relax bha. Namar ngan ai ka ktien jong U Blei. Phi, katu kaba nga pule mynta kaba ong, uba khlem ka jingkyrmen pynban u la ngeit ïa ka jingkyrmen, ka kren shaphang u Abraham. Lada phi dei ki briew kiba smat pule Baibl, phi sngewthuh ba katu ka bynta u Paul u kren ïa u Abraham, une u briew uba ïoh nam kum uta u kpa jong ka jingngeit bad u kpa jong ki jaitbynriew kiba bun. Bad nga ngeit phi sngewthuh ïa kane, ngan ym kren ïa u Abraham mynta ka janmiet. Ngan shu ïaid kum ka kynja introduction. Phi, nga shait sngewbang ban pyrkhat ïa une u briew. Namar wat lada katu ka line ka ong mo ba u ngeit ha kata ka jingkyrmen, phi dei ban sngewthuh une u dei u kpa jong ka jingngeit, to ngin ong lang amen. Phi, une u dei uba khraw ka jingngeit. Lada ngan ong beit kumne, lada ngin sa ïakynduh lashai ïa u kpa Abraham ha bneng, nga ngeit ngin hap ban kylli ha kano ka rukom ïa ka jingngeit. Ma une u dei uba ïoh nam ba u kpa jong ka jingngeit. Pynban nga lap ïa katu ka line ba ka khlem ong ba u la ngeit ha U Blei, wat lada u dei uba khlaiñ jingngeit ha U Blei. Pynban ka la ong ba u la ngeit ha ka jingkyrmen. Phi, kata ka dei kaba pynktik ïa ka dohnud jong nga. Namar nga pyrkhat, nga ong, A Trai, une u Abraham u dei uba ngeit ïa me. Tangba kane ka line na ka Baibl ka khlem ong ba u ngeit ïa me. Trai, pynban ka ong, ka khlem bakla, ka ong u la ngeit ha ka jingkyrmen. Phi tip balei? Namar ka don ka dawai bah kaba khraw ha kane ka ktien jingkyrmen. Ong lang bad nga, ka ktien jingkyrmen. Phi, ngan kren ïa kane mynta ka janmiet. Kumba nga ong mynta, nga pyrkhat bha, nga strike ïa ka spirit ha katu ka sngi ba nga dang kren. Ba pleng pleng kane ka mynsiem bymman ha ki sngi kiba khatduh, katkum ka shithi u Paul sha u Timothy kaba ar, lynnong kaba 3. Pleng ka ong kumne, ba ki sngi ba khatduh kin sa wan ki por kiba shitom. Da ka ktien phareng, ka Bible English ka ong, in the last days, kin sa wan kata kaba long ka perilous times, ka ong kumta. Te ngan batai khyndiat ïa kata ka ktien perilous. Namar da ka ktien Khasi ka shu ong shitom. Pynban da phi la ïit bniah ïa kata ka ktien kaba ong shitom lane perilous times, phi tip ne em, kam dei ka jingshitom ha ka met, kam dei tang ka jingshitom ha kata kaba kynja mynsiem lane ha kano kano ka rukom ba phi ïakynduh jingeh. Kane ka jingshitom kaba ka Baibl ka ïathuh ba ki sngi ba khatduh kan sa long, phi tip ka dei ka jingshitom haei? Ka dei ha ka jingmut jingpyrkhat. Te nga ïohi shisha ba ka jingmut jingpyrkhat ka don hapdeng jong ka jingshah thombor Mynta ki sngi kiba khatduh, bad kaba sngewsih lei lei ka long ba ka wan ruh wat ha ki khun jong U Blei. Ha ka jingshisha ngan kren beit da ka jingngeit, kam dei ban rung ha nga bad ha phi. To ngin ong lang amen. Ka jingshah thombor, ka jingpyrkhat, ka jingshah attack ha kane ka jingmut. Ha ka jingshisha ka snam jong U Trai ka la ïada ïa nga bad ïa phi. Ngim dei ban poi shata, hynrei ngan kren khlem jingpynrem ïano ïano. Don na pdeng ki Khristan kiba hap ha ka jingbankhia jong ka jingmut jingpyrkhat. Phi tip ne em, U Blei u la dep tip lypa ïa kata ka jingshitom. U la dep ai lypa ïa kawei ka dawai bah kaba kynja mynsiem. Bad kata ka dei ka jingkyrmen. Phi, ka jingkyrmen kam dei kaba ngi shu ïakren madan, kaba ong to kyrmen beit. Namar ngi nang bha ban ai mynsiem. Da la ïakynduh ki jingshem kiba eh ngi shait ai mynsiem. Ba wat duh mynsiem, ngeit beit ïa U Trai, kyrmen beit, ngi tip ïa kata. Hynrei mynta ka janmiet ngan pyni katba lah da ka jingai ei jong U Trai ba ka jingkyrmen ka dei kaba halor ha ka hima jong U Blei. Phi kynmaw ne em, ka shithi sha ki nong Korinth ka kren ïa kane, ba ha ka hima jong U Blei ki sah kine ki lai tylli, lada nga buh, la ka buh da ka kyntien jong nga, ki mawbyrsiew kiba kynja mynsiem, lai tylli ki mawbyrsiew. Nga dang kynmaw ïa kane kawei, ha ka shithi sha ki nong Korinth ba ka Baibl ka ong kumne, ki sah kine lai tylli, kaba nyngkong ka dei ka jingngeit, kaba ar ka dei ka jingkyrmen, bad kaba lai ka dei ka jingïeit. Phi, nga ïohsngew ïa ki briew kiba kren ïa kane. Khamtam ki mei ïeit, ki mei dot bad kiba la rangbah. Ki shait ong ba ka ri Khasi jong ngi, u Khasi Khara, u la pynïeng ïa kane ka jingim Khasi jong ngi ha kane ka jaitbynriew ba U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka jaka. Hana kita ki lai tylli ki mawbyrsiew bad nga ngeit ka dei ruh. Ka dei kaba kynja doh kane, tangba ngan ïathuh. Nga la ju ïohsngew ba ki ong ha kine ki lai tylli ki mawbyrsiew la pynïeng ïa ka ri jong ngi. Nga la shait kylli na kiba la kham rangbah ïa kane, ki ong ka dei. Te nga ruh nga ong ka dei hi. Hynrei ngan pyni na ka ktien jong U Blei kaba kham dei. Phi, ki ong ba ïa ka ri jong ngi, ïa u paid Khasi Khara jong ngi, la pynïeng ïa kine ki lai tylli ki nongrim ba ki ong kata, ka tip briew tip Blei, uta u mawbyrsiew ba nyngkong. Mawbyrsiew ba ar kata ka tip kur ka tip kha. Bad uta u mawbyrsiew ba lai ka tip hok ka tip sot. Hynrei nga ïohi ha kaba kynja mynsiem pat, don da kawei pat kaba kham khraw, ki mawbyrsiew kiba kynja mynsiem ba U Blei u ai ïa nga bad ïa phi ka dei kane, ka jingngeit kaba shisha, ka jingkyrmen ruh kaba shisha, bad ka jingïeit kaba shisha. To ngin ong lang amen. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka ktien jingkyrmen kam dei kaba long madan, pynban U Blei u la rah hajrong hajrong. Ngan sa pyni kane katba nga nang ïaid. Phi, u Abraham u sngewthuh ba u dei ban ngeit ha ka jingkyrmen. Namar une u biang ka jingngeit ïa U Blei. Sngap bha, sngap bha, ngan kren ïa kane ka jinghikai khyndiat. Phi, ka jingkyrmen ka dei kaba U Blei u la rah shajrong, ngan ong biang ïa kata ka ktien. Da lei lei ruh, wat shah ba ka Mynsiem Bymman kan tuh noh ïa ka jingkyrmen jong phi, wat lada phi ïakynduh ïa ki khep kiba eh, nga kwah ba phin kyrmen beit ha U Trai. To ngin ong lang amen. Phi, namar ka jingkyrmen ka dei ka atiar kaba kynja mynsiem. Sngap bha mo. Kane ka dei tang ka introduction. U Paul sha u Timothy u ong, ki sngi ba khatduh kan shitom shisha. Katba nga dang duwai mynne mynsngi, nga tharai ka por 12 baje, nga tharai nga khlem kynmaw peit por. Don uwei u number uba call shi call ïa nga, ha ka jingshisha nga khlem pick up namar nga dang duwai. Te nga ong ïoh dei ka emergency, te nga shim la ka shim. Te da nga shim la ka shim nga duwai, sngap bha ngan ïathuh kumba ka long. Phone ki mynsiem kiba kordor ki don hapdeng ka jingïaleh bad ki shitom kin hap ban leit sha hospital. Nga duwai. Tangba phi tip ne em, katba nga dang duwai, nga sngewthuh ha ka spirit ba wat lada ki don jingshitom ha ka met, pynban ki don kaba kham shitom, kaba kham jur, dei ka jingpyrkhat. Nga shu sngewthuh kumno re. Tangba nga khlem duwai pat. Nga duwai beit tang ïa kaba ki ïathuh hi ïa ka jingshitom ha ka met. Te da nga la dep duwai ïa kata, te nga la buh noh ïa ka phone. Da nga la buh ïa ka phone, nga shu kynmaw ba ka don ka jingsngewthuh ha ka spirit ba kito ki briew, kato ka jingshitom ha ka met ym pat da lei lei. Pynban kaba kham shitom dei ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phi tip ne em, katba nga dang pyrkhat, nga dang duwai wat ïa kane kaba ka por ba ngan kren, u poi biang uto ujuh u number, u unknown number, u call biang. Da u call nga lyngngoh, balei u call biang. Ynda call biang, nga shim, nga ïakren, nga duwai biang, da nga la buh, u call biang. Ba uto u number u call, ha kaba lai sien nga shim biang. Da nga shim, i kren marwei, namar nyngkong ki leh da ka conference call. Bad da ka sien kaba lai i kren marwei. I ong nga kwah ba phin duwai ïa nga. Nga sa sngewthuh, ka dei shisha kato ba U Blei u pynsngewthuh hapoh. I ong nga don ka jingïaleh, ka jingmut jingpyrkhat. Te nga kwah ban kren ïa kata ka ktien kaba la da don na pdeng jong phi mano mano, ba kane ka jingïaleh, ka jingmut jingpyrkhat ka jur palat. Mynta ka janmiet U Blei un sdang ban trei ba kan lait war bad ba phin shakri beit ïa U Blei. Haleluya. Phi nga ïohi nangne ba kato ka ktien kaba ong perilous, kane ka ktien kaba ngan ong beit ka ktah palat ïa kane ka jingban khia, ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phi tip ne em, U Blei u la dep ai lypa ïa ka atiar kaba kynja mynsiem. Namar ka jingïaleh ïa ka jingmut jingpyrkhat kam da dei eh kaba kynja doh, ka dei kaba kynja mynsiem. Nga tip ki don ki dawai, ki don ki medical science, ki don ki psychiatrist, ki don ki psychologist. Ainguh ïa U Blei ba u sei ïa kita. Nga tip don ki dawai, nga tip ka biang lut nadong shadong ka jingsumar. Hynrei nga lap ruh ïa kane kawei ba ki dawai kim lah lut ban jop ïa kane. Dei beit tang da ka atiar kaba kynja mynsiem lyngba ka ktien jong U Blei. Bad kawei ka atiar ka dei ka jingkyrmen. Haleluya. Ngan kren ïa kane, nga kwah ba phin pynkynmaw ïa lade katba nga dang kren. Lada phi ïaid ïa ka khep kaba eh katno katno ruh, wat lada phi sngew duh jingkyrmen, tang ïa kane kawei, leh balei u Abraham u la duh jingkyrmen, tangba hangta ruh u nud ban ngeit ïa ka jingkyrmen. Ngeit beit ba une u dei U Blei uba lah ban pynlong lynti ha ri khlaw. Ngeit beit ba une u dei U Blei uba lah ban pynkhiah wat lada ki doktor ki ong ym lah shuh. Nga kwah phin kyrmen beit ha U Trai. Haleluya. Sngap, ngan ai jinghikai tang khyndiat. Ngan ym kdat palat. Ka jingngeit kaba ngi ong ngi ngeit, ngi ngeit, phi tip ne em, ka don ha ka mynsiem, ha ka dohnud. Ngan ai jinghikai khyndiat. Ka jingngeit bad ka jingïeit ka don ha ka mynsiem. Katba ka jingkyrmen kam don hangne, ka don ha ka jingpyrkhat. Dei hangne phin sa lyngngoh. Nga la ju lap ïa lade bad kiwei ki briew kiba ong, nga la ngeit lut da ka dohnud baroh tangba u khlem jubab. Nga la ngeit ba kan long ei ei tangba ka khlem long. Katba don ki briew pat kiba ong, nga khlem da ngeit haduh katta katta. Nga khlem da khlaiñ jingngeit kum kiwei, tangba nga lyngngoh ba U Blei u jubab. Sngap, ngan ïathuh ïa phi, ngan ym ïathuh kaei kaba nga ïaid namar ïoh ka bam palat ïa ka por. Ka shait don ka por ba nga la mut ba nga khlaiñ jingngeit. Ba nga da mut shisha ruh ba nga khlaiñ jingngeit. Hynrei ïa kata kaba nga ngeit, ïa kata U Blei u khlem ai, ka khlem long. Hynrei ka don ka por kaba nga khlem da ngeit. Lane ngan ong noh, nga khlem da pyntreikam jingngeit. Hynrei ki don kiei kiei kiba U Blei u jubab bad ka long lynti ïa ka jingim jong nga. Phi tip ne em, ngan sa lap ha kawei ka sngi ba pleng pleng dei ba ngim sngewthuh ïa ka jingïapher hapdeng ka mynsiem, ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat. Sngap mo, sngap ba uno uno ba ïoh ïa kane, mano re mano ba ïoh ïa kane, phi tip kan lait beit war kane kaba ban khia. Phin shakri laitluid ïa U Blei. Sngap mo. Don ki briew kiba ong nga la ngeit ka khlem long. Phi tip balei? Namar ka jingngeit khlem ka jingkyrmen kam don jingmyntoi. Lada phi kyrmen, nga kwah phin sngewthuh, phi kyrmen, ka jingkyrmen ka bud nadien ka jingngeit kaba phi la ngeit. Ka Baibl ka ong da ka dohnud u briew u ngeit. Da ka dohnud ruh ba u ïeit. Mynta ka sngi ngam don por ban hikai ïa kata. Ha ka jingshisha ka don ha ka Baibl. Sngap ba da phi ngeit ïa U Trai, lada phi ngeit ïa kaei ruh kaei kaba U Trai un leh, kynmaw ba ka jingngeit ka don ha ka dohnud jong phi. Tangba lada phim pyntreikam ha ka jingpyrkhat ïa ka jingkyrmen kaba im. Haleluya. Phi tip ne em, wat kaba phi ngeit ruh kan ym jia. Na kata ka daw mynta ka janmiet nga kwah ba U Trai un ktah da kaba long supernatural ïa nga bad ïa phi. Ba lada ngi la ngeit, ngin nud ruh ban kham kyrmen haduh ngin da ïohi U Blei u pynlong lynti ïa ka jingim jong nga bad jong phi. To ngin ong lang amen. Phi, ngan kren tang khyndiat ïa kane shuwa ba ngan poi sha ka main message. Phi, u Abraham ka Baibl ka ong u la nud ban ngeit ha ka jingkyrmen. Une u dei u briew ha ka jingshisha uba da shu kren beit da ka doh, um lah shuh ban ïoh khun. Hynrei wat da kata ka jingbym lah shuh jong ka doh ruh, Une u khlem peit sha ka doh, u peit sha ka jingngeit, da u la dep ngeit ba un sa ïoh khun bad ban sa roi ïa ka jaitbynriew na u. Phi tip, u la nud ruh ban ngeit ïa ka jingkyrmen. Haleluya. Hei, nga repeat shi repeat namar ngam kwah ba phin miss ïa kane. Shuwa ba ngan poi sha ka Salm kaba 42. Phi, katba phi dang don hi ïa ka dohnud jong ka jingngeit, nga kwah ruh phin don ha ka jingpyrkhat jong phi ba phin ïai kyrmen beit ha U Trai. Phi tip, ka jingkyrmen ka dei ka jingïada ïa nga bad ïa phi. Ngan ai shuwa tang ïa kata. Wat lada phim ïoh lut ïa kaba phi duwai, tangba phi nud ban kyrmen, phi tip, ym lei lei, ka don jingïada na U Blei. Nga ïohi kane da ka jingpait dohnud. Ngan ïathuh beit kumba ka long. Nga don bahaïing. Ha ka jingshisha ki don ha ka level kaba halor jong ka jingshakri Blei. Namar ka jia ha la ka jong ka ïing te nga kren, ngam thad ïano ïano ruh. Ki dei kiba nga burom, ki dei kiba la heh la san shi ïing. Bad ka jingsngewsih jong nga ka long ba kawei ka por i khlad. Bad ngam dei ba nga sngewsih ba i khlad. Ka jingsngewsih jong nga ka dei ba i ïap da ka jingpang depression. Ta ruh ym dei ki riewmadan, dei kiba halor ka jingshakri Blei. Katba i dang struggle ïa kato ka jingpang depression, nga ïohi man la ka por namar nga shait leit, nga la leit sah ruh ban ïa duwai beit baroh shi miet. Phi tip, na ka bynta jong ita i kynja bahaïing, nga la duwai, nga i ka lait, lashai ka khlem lait shuh. La shi sngi la duwai la lait, la ar sngi ka khlem lait. Bad ngi ka ban khia haduh katta katta. Nga sngewsih palat namar ha ka jingshisha, lada ka pyrthei ka ïap ha ka depression, dei ma ngi ki khun U Blei ki ban hikai ba kin lait nangta. Ngim dei ma ngi ban ïap hangta. Te nga kren da ka jingsngewkhia, namar nga tip ïa kaei kaba nga kren. Namar shibun bah nga la pule wat ïa ki Christian books ba ki bun bah ki briew jong U Blei kiba khraw, kiba thap hap sha kata ka category. Nga kwah ba ngin ïa duwai mynta ka sngi ba ma nga bad ma phi, da lei lei ruh ka mynsiem depression kan ym ïoh jaka ïa nga bad ïa phi. Namar kane ka mynsiem, sngap bha mo, nga kren ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba ban khia. Kane kam burom briew. Nga lap ba ïa u riewspah ruh ka ñion, wat ïa u bym long kumta ruh ka ai eh. Nga peit wat ïa kiba stad ruh ka ai eh hi. Nga peit ïa ki bym long kumta ruh kane kam ailad, ka ñion. Nga peit ïa kiba biang ne ki bym biang, kane kam burom briew, ka ñion beit. Hynrei nga kwah ba phin sngewthuh, ngi don ïa ka atiar kaba kynja mynsiem palat, ka ktien jong U Blei. Haleluya. Pyntreikam ïa kane ka atiar kaba kynja mynsiem. Ban jop ïa kaba kynja mynsiem, dei da kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw ngin ym ïaleh da kaba kynja doh. Lada don na pdeng jong phi kiba ka ban khia ka jingpyrkhat, nga kwah phin shah shkor bha. Shah shkor bha. Namar kham bun na ngi ngi la pdiang ïa U Trai Jisu. Kaba sah, namar ngi la dep ngeit, kaba sah ka dei sa kaba ngin pyntreikam ïa ka jingkyrmen. Ngan ong kumne, sa shisien pat, da lei lei ruh wat shah ba ka mynsiem bymman kan kjap noh ïa ka jingkyrmen na ka jingpyrkhat jong phi. To ngin ong lang amen. Nga kwah palat ba kan long doh long snam kata hapoh jong phi mynta ka janmiet. Ym lei lei da phi ïaid ïa kano kano ka khep kaba kumno kumno ruh, nga kwah phin ïohi ïa kane kawei. Katba dang don jingkyrmen, ka dang biang. Wat lada phi don ka pop kaba khraw ruh, lada phi dang ngeit ba u map bad phi don jingkyrmen ba u map, u dang map. Da phi don kano kano ka khep kaba eh palat ruh, wat nym bret noh ïa kane ka jingkyrmen na ka jingpyrkhat. Ngan ong biang sa shisien, ïa ka jingban khia ka jingmut jingpyrkhat, don ka dawai kaba kynja mynsiem, bad U Blei u ai ïa ka jingkyrmen. To ngin ong lang amen. To ngan poi noh sha ka Salm kaba 42, peit bad nga. Ngan pule lai tylli ki dkhot namar kane ka jrong. Phi, ngan pule kane ka dkhot kaba 5, kaba 6 bad kaba 11. Kitab ki Salm ka lynnong kaba 42. Ka dkhot kaba 5 ong ka Baibl, balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga, bad pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. Ong lang bad nga, to kyrmen pha ha U Blei. To ngan pule hi ma nga. Na kane ka dkhot kaba 6 ka ong, A U Blei jong nga, ïa ka mynsiem jong nga la pynnoh hapoh jong nga. Namar kata nga kynmaw ïa me na ri Jordan, na ki Hermon, na ki lum Misar. Na kane ka dkhot ba hynñiew ngan pule shisyndon ka ong, ka jingjylliew ka pyrta ïa ka jingjylliew ha ka jingsawa jong ki kshaid jong me. Ka jingat phyllung jong me baroh, ka jingat um jong me ki la shlei halor jong nga. Ngan pule ka dkhot ba phra ka ong, pynban U Trai un hukum ïa la ka jingleh isynei mynsngi bad mynmiet. Ka jingrwai jong u kan long bad nga kata ka jingduwai ïa U Blei ka jingim jong nga. Ngan pule noh ïa ka dkhot kaba 11 ka ong kumne. Balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga bad balei ba la pynkhih hapoh jong nga. Ngan ong biang ïa kane ka sur, ïa kane ka line nga kwah phin pynbud da ka sur kaba jam. Ong biang bad nga. To kyrmen pha ha U Blei. Ngan pule ma nga ka ong, naba ngan sa ïaroh ïa u pat u long ka jingkhiah ka khmat jong nga bad U Blei jong nga. Nga kwah phin peit sha nga khyndiat. Ngan kren ïa kane ka Salm kaba 42. Namar une u nongthoh lane ki nongthoh ïa kane ka Salm, tang ha kane ka lynnong lai sien ki ong, ko ka mynsiem jong nga balei la pynnoh ïa pha, balei la pynkhih hapoh, balei pham kyrmen ïa U Trai. Sngap mo. Peit khyndiat ïa ka heading phi kiba don Bible, nga kwah phin da underline. Shuwa ban sdang katu ka lynnong kaba 42, katu ka heading kaba long bold hangto, ka ong ka mynsiem kaba thrang ïa U Blei. Hynrei shuwa jong katu peit kitu ki dak kiba long italics hangto, peit ka ong kumne. Namar ngan kren ïa kane lehse phim poi pyrkhat, ka ong, ïa u rangbah jingrwai, ka Maskil ki khun u Korah. Ngan repeat. Ïa u rangbah jingrwai, ka Maskil ki khun u Korah. Ong lang bad nga, ki khun u Korah. Haleluya. Ngan kren khyndiat ïa kane. Shuwa ba ngan ïaid shaphrang. Phi phin da pule ïa ka kitab ki Salm nga lap kumne. Ba ka don kaba maïan haduh katta katta. Shibun bah na ki kitab, na ki lynnong, u thaw David palat 70 tylli ei ei. Nangta ki don ki jong u Asaph ruh ki thoh ki Salm. Nangta nga lyngngoh ba wat kine ki khun jong u Korah ruh ki don katto katne tylli ki thoh ïa ka Salm. Nga i wat u Moses u thoh, u Solomon, ba ki don sa katto katne ngut kiba thoh ïa ka Salm. Hynrei nga kwah phin sngewthuh balei ka da mention hangne. Ka da ong ïa u rangbah jingrwai, ka Maskil ki khun u Korah. Nga kwah ngan ai homework khyndiat ïa ka worship team. Sa wad ïa kane ka meaning Maskil. Namar phi don ka worship team. Ka don kaba khraw kane ka meaning ïa kane. Tangba ngan ym kren ïa kata. Ngam kwah kdat palat. Phi, kaba lyngngoh ka long ba kine ki khun jong u Korah ki lah ban thoh ïa kane ka Salm bad iwei pat ki kren bha ïa ka jingkyrmen. Ha ka jingwad jong nga nga lap ba pleng kine ki khun jong u Korah ki dei ïa ka jingshisha, kim dei ban lah ban thoh ïa kane. Sngap mo, ïoh phim pat ju tip. Nga pyrkhat ïa kine ki khun jong u Korah ha kano ka rukom ba u David u leit jied ïa ki ba kin ïeng ha khmat duh ha ka temple jong u Trai, ka ïing jong u Trai. Da phi pule na ki Chronicle ka ong ba u Syiem David u jied ïa kine ki khun jong u Korah ba kin ïalam jingrwai, kine ki worship leader, ba kin tem kin put bad u pynïeng na khmat duh. Phin da pule ka history lei lei ka ong da ki spah snem ki lead worship. Hallelujah. Phi, ka khlem ïathuh ïa ka kyrteng jong kine ki khun. Kaba nga lyngngoh ka leit ïathuh ïa ka kyrteng jong u kpa. Sngap mo, ngan pynwandur ïa kane. Ka khlem ïathuh ki kyrteng kiei kine ki khun. Hooid, da phi wad bniah phin tip, lada phi dei kiba smat pule Bible ki don kyrteng shakhmat shadien. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka kitab ki Salm. Ki khlem tip kyrteng, khlem ïathuh ïa ki. Pynban ki ïathuh pynban da ka kyrteng jong u kpa. Ba u kyrteng u Korah. Mano ba tip shaphang u Korah? Phin da pule ïa u Korah na ka kitab Jingkheiñ lynnong ba 16. Shu mark hangto, sa peit ïa nga, ngam kwah ba phin peit noh ïa ka Bible jong phi. Sa peit sha ïing na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 16. Ka ïathuh shaphang une u Korah. Sngap bha mo. Namar ka sngewbang kane. Phi tip ne em une u Korah, ha ka jingshisha u dei u briew ba sniew. Don lai ngut ki briew kiba sniew ha kato ka lynnong kaba 16. Kiba ïaleh pyrshah ïa u Moses. Sngap bha mo. Ka jingleh pyrshah jong kine ki briew ïa u Moses haduh ka pynbitar ïa U Blei ha bneng. Kine ki don lai ngut, uwei u kyrteng u Dathan, uwei u kyrteng u Abiram, bad uwei u dei une uba kyrteng u Korah. Ong lang bad nga, u Korah. Lada phim treh ban pule Bible, shu sngap bha. At least phin sngewthuh tang na kaba batai bha ma nga ruh. Phi don ne u Korah uba lada nga kren beit ha ka jingshisha, u dei u briew uba sniew. U lead ïa ka kynja, mo, kata kaba rebellion, kata kaba leh pyrshah ïa u Moses. U don sa kumba 250 ngut ki briew kiba bud nadien jong u, u influence ïa kane ka group kaba 250 ngut, ong ka Baibl. Ryngkat bad u Dathan bad u Abiram, ki ong to ngin ïaleh pyrshah ïa u Moses. Sngap mo. Ki ong ngin ïaleh pyrshah namar Moses u la bakla, ki beiñ ki khoh ïa u Moses, ki insult bad ki ong, ki kren poh ïa u Moses bad ki ong, mem lah ban ïalam bad kumta ter ter. Sngap ba nga shu ïaid stet ïa ka story. Bad ha kawei ka sngi da ki la kren shi kren pyrshah ïa u Moses. Phi tip ne em ka kiew ka jingkhñium jong ki sha U Blei namar ki khñium pyrshah ïa u Moses. Bad ka pynbitar ïa U Blei. Ngan ai phi kawei ka principle. Lada don Moses kiba U Blei u la sei, wat khñium ïa ki. Shu duwai. Namar ka pynbitar ïa U Blei shaphang une u Korah ba u leit khñium pyrshah ïa une u Moses. Phi tip, ngan ïathuh lyngkot, ka Baibl ka ong kumne. Ha kawei ka sngi U Blei um lah shah shuh. U ong, Moses, khot ïa kito baroh lai ngut. U Dathan, u Abiram bad u Korah. Bad ïa kita ki 250 ngut, kita ki paidlang jong une u Korah, khot lang ha kawei ka step ba kin ai ki offerings. Pynban U Blei u pynkhreh ïa ka jingbishar kaba ma haduh katta katta. Dei hangne ba nga tieng ban kren pyrshah ïa ki nongïalam kiba U Blei u la sei. To ngin ong lang amen. Da la wan ïa kata ka step, ong ka Baibl, U Blei u pynïeng ïa ki baroh. Moses u ong, ïeng ha la la ka jong ka tent. Bad u paidlang jong U Trai baroh da ki million ki peit ïa kata kaba kham long khlah kyrpang. Balei u leit leh kumta? Bad u Moses u da sngewsih ïa kata ka jingjia. Phi tip ne em, ka Baibl ka ïathuh, ka ong kumne. U Blei u kren na bneng lyngba u Moses. U bitar ïa ki namar ki kren pyrshah ïa u Moses. Phi tip jia aïu? Ka Baibl ka ong, ngan ïathuh lyngkot. Ka kad ka khyndew. Da ka kad ka khyndew U Blei u pynïap ïa ki jong u Korah. U thep shapoh, ki liat sha thliew. Bad U Blei u tap biang ïa kato ka khyndew. Bad phi tip, da ki million ki peit ïa kata ka jingjia. Ai, wat shu pynlong tang ka story kane. Ha pynlong personal, to ngan kren kumne. Mynta ngi don ha Mawlai. Hangne ha Mawlai. Shu buh kumno re kumno hangthie surok, hangthie surok ba ka kad kynsan ka surok bad ka khyndew. Bad ki briew ba phi ithuh bha, ki liat ki ngam bad U Blei u tap noh ïa kato ka khyndew. Nga tharai phin ïeng ki shñiuh. Nga tharai kan phieng ka khlieh. Nga tharai phin ym lait ang. Ka dei ka jingjia kaba shyrkhei, kaba serious, kaba ma haduh katta katta. Phi tip ne, ki peit bad ka don beit pin drop silence. Pleng u bitar U Blei. Pleng une u Blei u bym long lehkai. Hai, wat lehkai bad U Blei. Wat la u dei uba kynrei ka jingïeit, ngin beh brai sha ka jingkhuid jong U Blei. Phi tip ne em, da ka Baibl ka kren ka ong ba u pynkad ïa ka khyndew, ki liat sha thliew, u tap im im peit peit bad ki ïap shapoh. Phi tip, nga lyngngoh ïa kata ka jingjia. Ani Trai, haduh katta me leh. Nga shait pyrkhat kumne, ba lada ngi bakla kren ïa ki Moses, mynta U Blei un ym kad khyndew. Phi tip, ka don ka jingkad kaba kynja mynsiem. Phi lah ban liat sha kaba jngai na U Blei. Da lei lei ngin phikir ïa kata. To ngin ong lang amen. Phi tip ne em, ngan kren ïa ka message. Ngam kwah ban poi shata. Tip ne em, ka Baibl ka ong, jong u Korah ki ïap. Ka da bud nam, ka da sah ruh kata ka jingjia. Bad ki khun Israel ki da kynmaw junom ïa kata ka jingjia. Ki da sheptieng. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingsniew jong u Korah ka pynbitar haduh katta katta ïa U Blei, haduh ba u hap ban pynïap ïa u Korah. Pynban da pule ïa ki kitab ki Salm, nga lyngngoh ba mih pynban da ki khun jong u Korah. Haleluya. Pleng ngan sa kmen ban mane ïa une U Blei jong ngi uba im. Dei hangne, ba lada sniew Korah katno katno ruh, lada ngi dang don jingkyrmen U Trai, yn mih beit ki nongmane kiba shisha ïa U Blei. Phi tip ne em, ki khun jong u Korah ki dei ki nongmane kiba shisha. Nga shait sngewtynnat ban pule history jong ka Baibl. Nga lap shisha ba pleng da ki spah snem ki ïeng beit first line ha ka lead worship. Haleluya. Oh, ngan kren khyndiat ïa katu ka kyntien maskil jong ki khun jong u Korah. Worship team, nga kwah phin shahshkor. Phi tip maskil ka mut aïu? Ka bun jingmut, ngan kren tang kawei ka meaning. Maskil ka dei the praise kaba phi ai jingïaroh ïa U Blei. Tangba ngan ong beit kumne, ka dei ka musical term. kaba ki shait pyndonkam tang kiba rung shisha sha ka jingmane lyngba ka tem ka put. Haba ong maskil ruh ka mut kumne, ka jingtem jingput jong kita ki nongtem nongput, nongrwai worship, haduh u pud uba ka wan jingshai na U Blei. Nga kwah ba ka worship team hangne bad kiwei pat ki kynhun kiba don ïa ki worship team, nga kwah ba phin ïa mane ïa U Blei da ka maskil ka jong phi haduh u pud, ym dei tang ba shu sngewbang, dei ba phin da ïoh jingpynpaw na U Blei. Nga kwah ïa kata. Namar ka maskil ka mut ka jingmeditate ïa kato kaba phi rwai shaphang U Blei, haduh ba U Blei na bneng u plie ïa ka jingpynpaw bad u rah ïa phi shajrong. Haleluya. Phi tip ne em, ka don ka por ba ngi kren ïa ka ktien U Blei nangne bad lehse kiba rwai ruh nga ngeit ki shait long kumne. Nga kren ïa lade namar nga tip ba nga kren ka ktien U Blei. Ka don ka por ba U Blei u plie wang ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ngin da ïohi kaba kynja mynsiem. Ka don bor, ka don jingpynsleh, ka don jingpynpaw na U Blei. Nga ngeit wat kine ki jong ki khun jong u Korah ruh ki lap ïa kane kawei. Wat lada u kpa jong ngi u dei uba sniew, wat lada u Korah u dei uba bud nam ha ka jaitbynriew Israel ha ka history jong ki. Ha ka jingshah lei u dei u Lebi, nga lyngngoh ba lei u leit long kumne. Tip Lebi ka mut ka kam niam. Na kata ka daw, lada u Korah u dei u Lebi, u dei uba leh ka kam niam, nga ïohi ba kumne, u Korah um sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Ngan ym kren palat ïa kata. Tang kawei kaba pynkmen ïa nga shaphang ki khun jong u Korah. Sa pule ma phi ïa ka Baibl. Nga ñiew ki don kumba 10 tylli ki lynnong jong kine. Bad ki kham kren beit shaphang ka jingkyrmen. Phi tip ne em, kaei kaba ngi ïoh jinghikai na kane ka mut kumne. Lada sniew ki kmie ki kpa katno katno ruh, lada bakla ki longshuwa jong ngi katno katno ruh, lada ngi mih na ka pateng bynriew, ka family, ka background, ka longïing longsem ka bym long katno katno ruh, lada phi la shem ïa U Trai, kyrmen beit ïa U Trai, un pynlong kaba khraw nangne shakhmat. Haleluya. Phim kynmaw ïa u Petros ba u kren ha ka shithi jong u. U ong ba ka jingbakla jong ki meiieit ki meidot, ki longshuwa jong ngi baroh, lada ki kum mane blei thaw ne ki leh ïa kawei pat kaba sang. Phi tip, lada ngi shem ïa U Trai, ka kut lut ha U Trai Jisu, bad na ngi kan ym hiar shuh sha ka pateng kaban wan. Nga kwah ba na ka pateng jong ngi kan ym hiar shuh kaba sang. To ngin ong lang amen. Lada bakla, to ngin ym ïa wad dong wad daw ïa kata. Ngin ym da ïa ïit eh. Namar nga tieng ba ngan ong noh ha jingshisha nga khlem bakla kren. Tangba da la ïa kren bad ki briew nga sngew ba nga bakla kren. Nga kren ha kawei ka Bible study ïa kane, nga ong ba nga leit ïa kawei ka ïing. Nga kren kumba ka long. Nga leit ïa kawei ka ïing, ki khot duwai ngam ithuh ïa ki, namar nga leit lyngba jong kiwei pat pateng. Da nga leit nga lap ki buh ïa ki jingbuh kiba kynja blei thaw. Te ki buh ïa ki jingbuh kiba kynja blei thaw, ki wah kumto, ki wah kumto, nga la dep sngewthuh lypa. Ba pleng kine ki khlem pat sngewthuh ïa U Trai. Nga da kylli ki, nga ong phi la pdiang ne em ïa U Trai Jisu, ki ong em. Ki don sha kawei pat dang jngai ba. Tip nga kren ïa kata ka longïing, ngam tip shuh naei ngan sdang. Namar nga la wit palat. Ngam wit ïa ki briew namar U Blei u ïeit ïa ki briew. To ngin ong lang amen. Hynrei nga wit ïa katu ka atmosphere kaba nga i don ki jingbuh jingsat kiba kynja blei thaw. Tip nga kren ïa kane ha kawei ka branch da la wai, i wan kren iwei i briew ba nga ong ngan hap ban kren bha pleng, ym long kren kulmar. Phi, nga ïathuh ïa kata ka longïing, nga ong ba ngan duwai, ngan ai ka ktien jong U Blei ïa phi, phin pdiang ïa U Trai. Tang ba ngan ïathuh beit, lada phim weng ïa kitei te kam don jingmyntoi palat. Kumba ka long nga kren. Te nga kylli ki, nga ong don jingjia ba sniew? Ki ïathuh kawei hadien kawei ka jingjia ba sniew suda ba jia ha kata ka ïing. Sama. Ki jingjia kiba sniew kawei hadien kawei jia ha kata ka ïing. Ngam ithuh. Nga sngewma ruh namar ngam kwah ithuh ïa kata namar kam dei ban thad. Tang ba ka dei ka jingjia ba sniew kawei hadien kawei. Te da nga la ai ka jingïasyllok bad nga la duwai, nga ong phin hap ban weng ïa kitei. Phin hap ban weng. Nga kylli, nga ong phi ïoh ne ïa kitei? Ki ïathuh ba ngi ïoh na ka jinghiar pateng kaba jong ki longshuwa jong kata ka ïing. Ha jingshisha kita lei ki la ïap, tang ba ki dang buh sah ïa kita ki tiar. Te nga ong ïa ki phin hap ban weng. Ngam tieng ïa ki tiar. Tang ba kano kano kaba wit ïa ka presence jong U Blei, ïa kata ngin bret shabar. Phi tip ne em, da nga kren ïa kata, ainguh ïa U Blei ba ki kohnguh. Nga leit biang ha kawei ka sien, hadien shi snem imat. Nga peit ïa kata ka kamra, ka khlem don shuh kawei ruh ka tiar ba kynja blei thaw. Da ngam don shuh hangta bad nga kylli pat ïa ki, nga ong phi la ïaleh kumno, phi ïa shakri kumno? Hooid, ki dang lung ïa ka jingngeit, kim pat sngewthuh palat, ki dang kulmar wat ka jingshakri Blei, tangba kine ki la pdiang ïa U Trai ba ki la bret. Nga shu kum kylli bniah khyndiat, lorni khyndiat kumto. Kum ong, dang don jingjia ba sniew. Ki ong, em bah, naduh tu ka sngi ba ngi bret bad ba ngi pdiang ïa U Trai Jisu, ngi bret noh ïa tu ki jingmane blei thaw, ïa tu ki jingwah jingsat hangto baroh. Ki ong ka khlem jia shuh kawei ruh kaba sniew. Phi tip ne, nga kmen ha ka dohnud. Namar nga i ba pleng ka jingbakla jong ngi long shuwa mynshuwa. Ka ktah ïa kiba mynta lada phim tip. Tangba lada phi nud ban pdiang ïa U Trai bad ban ïai kyrmen ha U Blei, ym don kawei ruh kaba lah ban khang ïa ka lynti Blei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. To ngin ong lang amen. Peit shane, hangne ngam pynkhraw ïa ki jingbuh jingsat ban ong ba ki khraw kita ban ïa U Blei, em. Em, em, namar nga tip na ka Bible ba ka por ba ki rah ïa ka presence jong U Blei, ïa ka Ark of Covenant, ïa ka synduk jutang ha kato ka temple jong u Dagon, jong kito kiba mane blei thaw. Uto u Dagon lashai mynstep u la noh bad kti bad kjat, u la dukut bad khlieh. Namar ka presence jong U Blei ka khraw. Te ngin ym tieng palat. Namar don ba wan ong ïa nga, tang mut Bah Ivan ngin ïa wad ïoh don ha kyndong kynshrot kaba kumne kumtai. Wan nai da tieng haduh katta katta. Hynrei kaba wit ha khmat te shu bret ïa kata. Nai da wad kumba wad ïa kato ka suka kaba la jah. Te don ba ong ruh, oh, ta te ngan leit biang sha ïing Bah Ivan. Ma nga ïohsngew ïa kato ka khubor ba phi hikai ïa ka Bible study. Ngan leit kylli bha shuwa ne mei ïeit pa ïeit. Ïoh ka ïa kñia kumno kumno mynshuwa. Ïoh ka ïaleh byrtong. Nga ong nai leh kumta. Namar ïoh phi ïa pait ka ïing ka sem. Tang kawei. Lada ki bakla ma kane ki long shuwa, ma phi te wat bakla. Pdiang ïa U Trai. Phi tip ne em, nga tip hangta ba pleng da phi pdiang ïa U Trai, kam pat kut namar ka dang kut tang ka jingngeit. Pynban pynbud ïa kata da kaba phi ïai kyrmen da ka jingmut jingpyrkhat. To ngin ong lang amen. Phi tip ne em, kane ka story jong ki khun jong u Korah. Nga sngewbang hangne ba mat don Korah ba bakla. Lada ngi nang hi ban wad ïa U Blei bad ban ap kyrmen man la ka sngi, un pynlong beit kaba khraw. Haleluya. Nga shu sngewbang ïa kata. Nga pyntreikam ïa lade. Namar ngan ïathuh kumba ka long ha kine ki taïew kiba la leit, ka pressure ba ka jingim. Te ngam ïathuh palat ïa ki problem. Te ka pressure shibun. Te wat ïa lade ruh nga hap shim dawai. Nalor ba ïa shitom ha ïing, sa kiwei pat ki jingïashem, nga shitom, nga pyneh jubor. Te ngam banse, nga leit shim dawai. Te nga leit shim dawai, ka wan ka report kaba ym long. Ka ong ym long bah kumne te. Kane ka report ba ïoh ïa phi te kam long. Ba ki sdang ban ïathuh ïa ki details jong kata ka report. Ba nga shiphang da phi, nga sngew ban ïap noh ïa ruh. Sngew ba heh khlieh. Nga kynmaw biang ïa ki jingbatai jong kito ki doktor ba nga leit ïa ki snem kiba la rim. Phi tip ne em, u briew te u sah ïa u briew da byrngem nangne kano kano ruh. Ynda la wan ïa ki report ki bym long, te ym ïohthiah hi. Te na kata ka daw nga kmen ba U Blei, ka Baibl ka ong u dei u bym ju samthiah namar u ïohi da ngim ïohthiah ma ngi. Ba phi tip ne em, ka ktah ïa nga, nga pyrkhat sa ngan leh noh kumno. Namar u ai ruh ïa kawei ka remedy uto u doktor, u ong da phi ju kit dang step mareh noh tang shapoh golf link 30 minit. Balei u lei ong golf link ruh ma? Ong da kawei kawei jaka ruh long hi. Te u ong mareh shata 30 minit. Ba kan ïarap ïa kane ba phin ym ïap, ani sumar ba. Te nga la pyrkhat ngan leit la ka leit sha golf link na kumto. Namar ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phi, ha ka dohnud nga ngeit ba U Blei da ka jingjngem snam jong U Trai la pynkhiah ïa nga bad ïa ngi. Nga ngeit. Tangba hangne la mut leit golf link. Sngap ba mo nga pynlong practical. Nga ngeit bym lei lei. Tang ban la tip ïa ka report bym long. Kane te ka huri hura. Phi, nga sdang pyrkhat ban leh noh kumto kumba ki ong, wat la nga burom ïa ki. Ma ki kwah ban ïarap ïa ngi ba ngin koit ngin khiah. Hynrei phi tip ne em, nga kynmaw ba ïa kane. Ki khun jong u Korah ki nang ïa kane. Mat mih Korah ha ka medical report. Mat mih Korah ha kano kano ka jingïadei ha ïing ha sem. Mat mih Korah ha ka ïoh ka kot. Mat sniew kaei kaei ruh. Tip ïa kane kawei, ong beit, ko ka mynsiem jong nga, wat khih phalor hapoh, kyrmen pha ha U Trai. Haleluya. Phi tip, nga kynmaw ïa kane ka kitab ki Salm, U Trai. Ngan ym leit sha golf link. Map ïa phi doktor, ïa phi peit nym do. Ngan die dawai ba phi ai. Tangba ngan ym leit shata. Ngan ym pynshong nongrim ïa ka jingmareh mynstep. Wat la da ka exercise ka donkam. Ngam khiah da kata. Nga khiah lada nga don ïa U Trai Jisu ha ka dohnud. Lada nga dap kyrhai ka ktien jong U Blei ha nga. U phah la ka ktien bad un pynkhiah da shisha. Phi tip ne em, lada nga dap ka ktien jong U Blei, un ñiad lut baroh ka Korah aïu kata. Phi tip, mih kine ki khun jong Korah kiba ong, ym lei lei papa jong nga i bakla. Ym lei lei bud nam, ngan ong beit kumne. Ym lei lei lada bud nam na kata ka jaka kaba phi mih, ma phi te wat bud nam pdiang ïa U Trai. Ym lei lei lada bakla mano mano ruh. Ngan kren ïa ka jingshakri Blei. Lada ka jingshakri Blei ki por mynshuwa ka la bakla, ma ngi te em. Ym lei lei, kan kut ha U Trai Jisu. Tip ne em, ngan kren ïa kane. Kyrmen beit ka Grace Worship Center kam dei tang katne. Kyrmen ba kawei ka sngi ngin impact ïa kaba bun balang. Phi tip ne em, ka jingkyrmen ka dei ka atiar kaba U Blei u lah ban ïada ïa nga bad ïa phi. Balei depression? Balei anxiety disorder? Balei kata ka panic attack? Nga lyngngoh ba ki don kyrteng lut. Ha ka youth camp shatei ba ngi wan ha ki snem kiba la leit, ar snem mynshuwa. Nga lyngngoh ïa ki khun samla ki don kumba 180 ngut ïa ei. 90 ngut ki shynrang bad kumta ki kynthei ruh ngi long equal. Bad ynda la leit youth camp ba ki youth te ka jait ba ka jait ka jia. Ai nguh ïa U Blei ba ngi don ki nongïalam kiba sah lang bad ngi. Ki long kmie long kpa. Ka shngaiñ. Ka jait ba ka jait ka jia. Uba pan drugs na nga shiteng miet ruh don. Ba i ban ym lah shuh lah khynñiuh. Nga ong phim lah shuh balei? U ong nga khlem rah drugs shane. Nga ong ym shai ruh. U ong ngam long shuh. Nga ong ngan leh kumno? U ong leh kumno kumno ruh. Nga ai da u sohñiumtra uwei. Namar nga don tang uwei sohñiumtra pla patlun la miet. Nga ong bam duni ha ka kyrteng jong U Trai Jisu kan ïap to ka jingkwah drugs. U ong nga ngeit beit u bam bad klok bad klak uta u soh. Nga la bynnud namar nga mut bam ïa lade. Phi tip ba ka kyrteng jong U Trai u ïohthiah suk. Bad u ai kyrteng ïa kata ka jingpang jong u, u ïathuh ka dei kata, ka dei kata. Phi tip ne em, ki ai kyrteng haduh wow ki ïa start palat. Wan iwei i khynnah samla iba bhabriew bha. Iba riam style. Te wi don ne em hangne? Iba riam style bha. Phi tip ne em? I ju wan ong ngan san da kaba style bha ïa nga. Ba i wan duwai ïa nga. Ong balei? Nga pang OCD. Nga ong wat ong kumta. Sngew style ïa kata ka jingpang. Phi tip ne em? Ngi ki khun jong U Blei, nai OCD. Ba la start palat la jer kyrteng kawei pa kawei ka jingpang. Ngan ïathuh ïa phi, wat ju ong nga don kata, nga don kata, wat identify lade ba ka jingpang. Ngi don ïa ka snam jong U Trai. Wat ong nga don OCD. Wat ong nga don kata kata, ka panic attack kane katai. Nga lyngngoh, nga lyngngoh shisha namar da kylli mei papa ki ong kaei kata. Imat ma ki kim tip mynshuwa, na kata ka daw ki ïa im mynta. Ym lei lei. Tip ngan ïathuh beit ïa kane. Check bha ki khun jong Korah. Kine ki khlem identify lade bad u Korah. Ki khlem pynithuh bad ka jingbakla jong u Korah. Nai pynïadei lade bad katu ka kyrteng jingpang. Lada ym dei ban len, ym dei ban ong ba nga khiah beit. Shu leh kumne, nga leh da kane kawei ka jingstad, nga ngeit ka wan na U Blei. Lada nga dei ban ïathuh ïa ka jingpang, nga ïathuh tang ha kiba duwai. Ban shu leh ïathuh long ba thad lade, kiba sngewtynnat tang ba ïathad, kim treh duwai. Ngan ai kawei ka tips, wat ju ïathuh ïa ka jingpang jong phi, ïathuh tang ïa ki nongduwai. Wat ïathuh ïa kiba shu sngewbang ban ong phi tip, nga pang OCD. Wat ïathuh ïa kita, ba itu i la pang kumta, itu i la pang, wat leh ïathuh. Ïathuh tang ïa kiba duwai. Phi tip ki khun jong Korah ki nang ïa kine. Nga la wad ïa ka history jong kine. Nga sngewbang. Nga sngewbang ïa kine. Namar ki ong ym lei lei. David Syiem, jied ïa ngi. Ngi mih na kaba sniew, tangba U Blei u la pynkylla bha. Hallelujah. Phi tip balei u David ha ka Salm 30 u ong, me pynkylla jingshad ïa ka jingsngewsih jong nga. Balei u ong me loit ïa ka jaiñkhain, me pynphong da ka jingkmen ïa nga. Phi tip une u dei u David uba sngewthuh Balei u jied ïa ki khun Korah? Namar ki khun Korah ki sngewthuh kumne. Lada don Korah ruh, ym lei lei, ngan pynïeng ïa ka jingmane ïa phi. Nga lah ban pynkylla ïa ka jingïam sha ka jingkmen. U Blei jong ngi. Nga lah ban pynkylla jingshad ïa ka jingsngewsih. Nga lah ban pynkylla thiang ïa kaba kthang. Tang kawei, ïai kyrmen bha ha U Trai. Phi, ka jingkyrmen lada nga shu kren beit ka long halor palat. Nga sngewbynnud ba ngam ïoh ban ai da ka Bible study. Namar ki jaka kiba nga ai Bible study nga ïaid haduh saw san taïew tang ïa ka ktien jingkyrmen. Ki khun jong u Korah ki ong, balei shi balei la pynnoh ïa pha ka mynsiem jong nga. Ki ong shi ong ïa kata. Tangba man katba ki ong pat, ki pynkut da kane. To kyrmen bha ha U Trai. Haleluya. Ngan ong kumne, ngan ong kumne. Lada ka wan shi wan ka jingmut kaba pynduh jingkyrmen ma kane ruh, kren shi kren ba phin kyrmen ha U Trai. Peit kato ka dkhot kaba 4 khyndiat, kham shajrong khyndiat, na kato ka Salm kaba 42 ngan pyni ïa phi, kine ki khun jong u Korah ki tough hangne. Phi, ka Bible ka ong, ki ong kine ki khun jong u Korah, to ngan pule naduh ba sdang to. Naduh ka dkhot kaba 2 to. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei ba im, lano ngan wan ngan wad. Ban paw ha khmat jong U Blei, ki ummat jong nga ki la long ka jingbam ïa nga. Mynsngi bad mynmiet, sngap ki ïam bad sngi bad miet. Katba ki la ong ha la ka sngi, hangno U Blei jong me? Phi tip ne em, ka dkhot kaba 4 ka ong, ïa kine kiei kiei nga kynmaw bad nga theh noh ïa la ka mynsiem hapoh jong nga. Kumno ba nga ju leit bad u paidbah, bad nga la ïalam ïa ki sha ka ïing jong U Blei da ka jingkmen bad da ka jingsawa bad da ka jingïaroh, u paidbah uba rakhe ïa ka jingkhawai. Sngap, peit sha nga khyndiat. Phin ïoh ïa kane. Te na ki khun jong u Korah ki nang ïa kane kawei. Ki ong, A Trai, ngi don ki nongshun kiba mut ban pynïap ïa ngi. Ngi don ka jingïaleh kaba eh, kaba mynsngi bad mynmiet, ka jingbam jong ngi dei ki ummat. Hai, sngap ha. Mano na pdeng jong phi kiba ïam bad sngi bad miet? Na kano re kano ka daw kaba phi duh jingkyrmen? Sngap ïa ki khun jong u Korah. Kine ruh ki ong ba ka jingbam jong ngi ka la kylla, la long da ki ummat. Namar bad step bad miet ngi ïam namar ka jingeh ka jingim. Sngap phi kiba ïaid jingeh ka jingim, kiba ka mynsiem bymman ka wan ban ban khia ïa ka jingpyrkhat. Phi syier ïa ka lawei, phi sheptieng ïa kaei, phim don jingsuk, phi lynga, phi pisa. Na kano re kano ka daw. Sngap bha, ki khun u Korah ruh ki ïaid ïa kata ka lynti. Phi tip ne em, ki ong kumne, phin da pule bha, ka ong kumne. Ki ong ba don ba wan insult ïa ki. Ki ong, hangno uta U Blei jong me? Kata ka dei ka jingkylli kaba nai da ap haduh ban da insult la ki briew. Teng teng ma nga bad ma phi ruh da ïakynduh jingeh palat ngi shait kum ong, Trai, shano me don? Hangno uta U Blei jong nga, Trai? Trai, katne nga shakri ïa me, hangno? Phi don kiba wan ong ïa nga ïa kata, nga shim kum ka jingïoh mynsiem, ka jingsha, ka sngew diaw ruh khyndiat. Don kiba ong ïa nga, Bah Ivan, ngi la tip ïa ka jingshitom, ka jingïaid lynti jong phi ha ïing ha sem, ngi sngewsynei. Phi tip ne em, ka ïaleh ka eh, bad kumta ter ter ki ong, kumno ka U Blei, katne phi shakri, ban ïa ngi phi kham shakri bha ma phi, ban ïa ngi phi kham lah ma phi. Phi tip, kumno pat dang jynjar ha ïing? Kumno pat phi dang ïathuh shaphang ba i papa ïaksaid ïa ka jingim ha ka jingpang? Ki wan ong, kumno ïa ngi pat ki bym lei lei, ki bym da shakri bha, ym lei lei. Ïa phi pat, shano uta U Blei? Oh, nga kynmaw ïa ki khun u Korah. Ki leit beit ha khmat jong U Blei man la ka sngi, ki ong, don ba ong ïa ngi, Trai, hangno U Blei jong me, namar katne ngi jynjar. Pynban phi tip ne em, da ka wan kum kata ka jait jingmut jingpyrkhat kaba ban khia ban ïaleh. Wat sheptieng, leh ba leh ki khun u Korah. Phi tip ki ong kumno, ki ong pynban ïa kane. Ïa kine kiei kiei nga kynmaw. Phi tip ki kynmaw aïu? Phi ruh pynkynmaw kumne. Ki ong pynban da la ïaid lynti kumne, u ong, ïa kine kiei kiei nga kynmaw bad nga theh noh ïa la ka mynsiem hapoh jong nga. U kynmaw ïa kaei, phi tip, u kynmaw ïa kane. Kumno ba nga la ju leit bad u paidbah bad nga la ïalam ïa ki sha ka ïing jong U Blei. Kine ne, kine kiba leit jingïaseng. Sngap bha mo. Ki ong, kumno nga kynmaw, A Trai, ba nga ïalam ïa u paidlang sha jingïaseng ban ïaroh ïa me da ka jingkmen. Phi tip ne em, ka atiar kaba khraw ban ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi ka dei kumne: leit jingïaseng da mane bha ïa U Blei. Da phi mane marwei ha ïing, kam poi shano shano ruh. Don jingïaleh lehse, samthiah lehse, ym poi sha tyngkhuh sad. Wan jingïaseng. Phi tip ki khun jong u Korah ki ong, ngi kynmaw, Trai, ïa kane. Phin da don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. pynkynmaw ban leit jingïaseng. To ngin ong lang amen. Ki ong nga ïalam ïa u paidbah, worship team. Nga kwah ba phin don kawei ka jingïohi lang baroh. Ba ka jingïalam jingrwai jong phi kan pyntngen ïa kiba bun bah ki khun jong u Korah. Phi tip don ki bym sngewthuh sngewthaw ïa ka jingim. Nga shait sngewbang ïa kane ba nga shait ïohi ki comments, ba don ruh ba shait send ki screenshot. Ma ki shait kylli nga phi shait pule comments, nga ong ngam don por. Te ki ong phi shait peit status, nga ong ngam ju peit, ngam don por ban buh ruh. Te ki ong to ngin shu screenshot ngi send. Da ki send ki ong kumne. Ba Grace Worship Center, kane ngam pynkiew skong ïa kane, ngi ai burom sha U Blei. Tang ba ngi worship ruh la biang. Nga shait sngewskuin ïa kata. Bai wan ngi wan hangto dang kren mano mano ruh ym lei lei ka ktien U Blei. Tang kawei, ka worship ka long halor. Ong nga sngewbang. Namar ki khun jong u Korah ka ong ki pynkynmaw beit ba ki ïalam ïa u paidlang jong U Trai sha ka jingkmen jong U Trai. Haleluya. Da nga kren ïa ka jingkmen, phi tip ne em? Ban kmen ne lada phim don jingkmen phim lah. Don ba kren ki shakri jong U Trai kumno ban kmen. Phi tip ne em, don bun ki lynti ban kmen. Phi lah ban shu ak jubor ruh ban kmen. Phi lah ban ñion ïa lade ban kmen. Tangba ngan ïathuh ïa phi, da phim don jingkyrmen na ka jingpyrkhat, phin ym kmen. Hato pule shithi sha ki nong Rom bad kiwei pat ki shithi, ka Baibl ka ong kumne, ngi ki Khristan ngi ïapher na ka pyrthei dei haei phi tip? Dei hangne, sa pule Rom 12, 12. Ka dei hangne ba ka Baibl ka ong kumne, ngi ki Khristan ngi ïapher na ka pyrthei dei hangne ba ngi dei kiba kmen ha ka jingkyrmen. Haleluya. Ngan ong kumne, lada ka jingim jong phi kam kmen shuh, haei haei ruh, nang ïa kane kawei, kmen ha ka jingkyrmen. Da phi nang ïa kane kan best. Haleluya. Naei tang ngin ïapher ma ngi bad ka pyrthei? Nga phi tip ka skuin ba ka dohnud kane. Nga shait kwah na. Nga shait kwah ba ki briew jong ka pyrthei kin ïohi ba ngi pher namar ngi dei ki khun U Blei. Phim tip kata ka dei kaba khih phalok ha ka dohnud jong nga. Mynhynnin ka sngi mih result matric. Nga dang kren ïa uwei u khynnah samla hangne uba phone ïa nga u ong, Bah Ivan, nga la pass bha, u poi shajrong jong kato ka jingïoh result mynhynnin. Phi tip nga kmen bha ïa une u khynnah. Bad ïa kiwei ruh, ainguh ïa U Blei ba ngi pass bha baroh. Tangba ïa une uwei u khynnah nga da ïoh kren. Nga kmen palat namar nga la ïohi ka jingim jong u. Une u dei uba kwah tang ïa ka jingshakri Blei. Bad u kwah tang ban ïarap kam ha ïing. Bad um da lap miet palat shiwei. Hynrei nga ïohi u poi shajrong bha ha ka jingpule. Phi tip ne em, u tam ban ïa kiwei pat ki briew pyrthei. Nga kwah ba ka pyrthei kan ïohi ïa ngi, ym dei ba ngin ïa kop ïa leh competition. Ym dei ban pyni ba ngi lah ma ngi kitei em. Namar ngi hap ban sngewthuh ïa ki mynsiem kiba kordor. Tangba tang kawei, U Blei u kwah ban pynpaw sha ka pyrthei ba ngi pher. Tip ngan ong ïa phi baroh kiba dang pule, ki khynnah samla. Nangne shakhmat phin ïaleh shibun ka jingpule. Nangne shakhmat ki exam kiba bun. Nga kwah phin da duwai ha U Trai ba wat ka jingpule jong phi ruh kan da pher na kiwei. Ban pyndon burom ïa U Blei da kata. Phi tip ngan kren ïa kane khyndiat. Nga ïohi ba ki khun jong u Korah ki pher hangne. Ki leit jingïaseng. Ki ong ngin ïalam ïa u paidlang jong U Trai sha ka jingkmen jong U Trai. Tip ngi dei ban kmen hangta. Ngan repeat sa shisien. Lada ha ïing phi la sngewsih palat namar ki jingjia kiba ym sngewtynnat. Lada ka jingïaid lynti jong phi ka dei kaba pynkthang. Lada phi la duwai, lada phi la leit ban shakri U Blei, phi la leh ruh ïa ka lynti Blei tangba ka khlem pat long, um pat jubab, phim pat kmen, tip ïa kane kawei. Lada phi don jingkyrmen, kmen hangta. To ngin ong lang amen. Ngan ai phi kawei ka tips tang kumne khyndiat. Phi, nga ïohi kumne, don ki briew kiba kyrmen, kiba katba dang kyrmen ki dang khñium pat. Sngap bha mo. Phi kyrmen ba phin ïoh ei ei na U Blei ba un leh kaei kaei kaba khraw. Tangba katba um pat ai, wat pat leit da ka lynti kaba phin khñium ne ba phin artatien. Wat pat leit da ka lynti kaba phi kylli jingkylli noh ïa U Blei. Nga kwah phin leh kumne, ka process ban ïoh ïa kata kaba U Blei u la kular ka dei ka jingkyrmen. Na kata ka daw ngin hap ban kmen ha ka jingkyrmen. To ngin ong lang amen. To plie bad nga khyndiat namar nga i katei ka por ka la dap shi kynta thik. To peit bad nga na kane ka shithi sha ki nong Rom, ngan kren tang ïa kane lehse ngin sa pynwai. Phin da peit ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, lehse phin lyngngoh ïa kane ka dkhot Baibl. Phin da peit ïa kane ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8. Namar nga kren ïa ka jingkyrmen ba da lei lei ruh, wat nym shah ba phin duh noh ïa ka jingkyrmen. Kyrmen beit ïa U Trai, un pynlong lynti. Ngan pule ïa phi na ka lynnong kaba 8 shithi sha ki nong Rom. Ngan pule na ka dkhot kaba 24 bad nga ngeit ngan pynkut hangne namar ka por kam shah. Phin da pule ïa kane ka dkhot kaba 24. Ka ong namar ha ka jingkyrmen la pynim ïa ngi. Ta shu pynbud lang bad nga, namar kane ka dei ka jinghikai kaba khraw. Ong lang bad nga da ka sur bajam. Ong namar ha ka jingkyrmen la pynim ïa ngi. Mano ba kynmaw ïa ka shithi sha ki Ephesus lynnong ba 2 dkhot 8, 9. Kaba ngi shait ïakren bha namar kane ka dei ka jinghikai. Ngi shait kren bha ïa kane kawei ka jingshisha ka nongrim kaba ngi ong kumne. Ïa ka jingpynim dei beit tang da ka jingai ei bad da ka jingngeit. Mano ba kynmaw, to ngin ong amen. We are saved by grace through faith, ka ong kumta. Da ka Bible ka Khasi ka ong la pynim ïa ngi dei da ka jingai ei jong U Blei bad da ka jingngeit keiñ. Sngewbha mo? Lada phi mut ban ïaid lut ban rung lut beit jlang sha ka jingpynim kaba shisha, nang ïa ka jingkyrmen. Sngewbha. Namar ka Bible ka ong kumne, ym dei tang da ka jingai ei bad ka jingngeit ba la pynim ïa ngi. Kane ka line phi lah pynbud ka ong kumne, da ka jingkyrmen la pynim ïa nga bad ïa phi. Phi tip ka mut kumno? Ka mut kumne, sngewbha. Lada phi mut ban ïaid ïa ka jingpynim bad kane ka jylli jong ka hima jong U Blei, nang ruh ban don ïa ka jingkyrmen man la ka khyllipmat. To seh ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Nga kwah ba phin pynmlien ïa kane. Hato phi la shem ne em ïa ka jingpynim? Hato shu pyni dak da kaba rah kti. Rah joit ïa ki kti da phi la shem ïa ka jingpynim. Ha, kham bun hi, kham bun ngi la shem ïa ka jingpynim. To pynhiar, khublei shibun. Khublei shibun. Phi tip ne em, kam pat biang da ba phi shu rah kti ba phi ong nga la ïoh ïa ka jingpynim. Nga kwah phin sngewthuh kumne, ba ka jingïaleh ka perilous times ka ap mynta ïa nga bad ïa phi. Tang ba da ka wan kaba kumno kumno ruh, ngi te ngin kyrmen beit. Namar ka jingkyrmen ruh dei hangta ba u pynim ïa nga bad ïa phi. Hallelujah. Wat ju bret ïa ka jingkyrmen na ka jingim jong phi. Kyrmen beit ïa U Trai, ka mat sniew kano kano ruh, mat don kora kaba kano kano ruh, nga kwah phin kyrmen beit ïa U Trai. Hallelujah. Da phi kyrmen U Trai ba un pynlong lynti, un pynkhiah, un leh kaei kaba khraw. Katba phim pat pynlip ïa ka jingkyrmen na ka jingpyrkhat, phi don ha ka jingïada jong U Trai, ba phi don ruh ha ka jingpynim kaba janai jong U Blei. Nga ïa kane ka line phi tip ka pynkyndit bynriew kawei ka sngi. Namar nga la ngeit beit ba dei beit tang da ka jingai ei beit, ba dei tang da ka jingngeit beit ba ngi ïoh jingpynim. Hynrei ngan ïathuh ïa phi hangne ruh ka Bible ka kren shai. Nangta ka daw pule lut ïa ka Bible. Wat ju pule tang shi dkhot ar dkhot, ba ngin ym kren phlanduman ïa ka ktien jong U Blei. Nangta ka daw kane ka nongrim na kane kaba long kyndong kynshrot lehse. Phim poi pyrkhat ba lada phi bret noh ïa ka jingkyrmen, phi ïaid shabar na ka jingpynim. Ym lei lei ka ïing ka sem jong phi. Ka mat eh kano kano, phi te ap kyrmen beit ïa U Trai. Ko ka mynsiem jong nga, kyrmen bha U Trai. Hallelujah. Kine ki nang ki khun jong u Korah ki nang ïa kane. Ngan ïathuh ïa kawei ka story shuwa ba ngan shong. Da phi dang lah shah ngan ai kawei ka story, ong amen. To, ka heh ba ka amen nga kmen. Ngan pynkut da kane. Phi tip ne em ka jingkyrmen ne ka dei kaba khraw palat. Mano ba kynmaw ïa ka shithi sha ki Hebru lynnong ba 6? O to, to, to ngin ïa peit, ngan pynkut da kata. Shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 6. Phin da peit ka shithi sha ki Hebru lynnong kaba 6, ngan pule ïa kane ka dkhot kaba 18. Bad kane ka dkhot kaba 19 lehse ngan pule shisien pule. Mark ïa ka Bible jong phi ngan kren ïa kane. Ka Bible ka ong kumne. Hebru 6:18 ter ter ka ong, ba da ki artylli kiei kiei ki bym lah kylla, ha kaba ki long ka bym lah long ïa U Blei ban lamler, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpynshlur ba don bor kiba la phet ban rieh. Peit mo ban ïoh rieh kane. Kiba la phet ban ïoh. Ngan da pule bha ka ong, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpynshlur ba don bor kiba la phet ban rieh ïa ka ban ïoh bat, ong bad nga ban ïoh bat. To, ngan pule ma nga ka ong ban ïoh bat ïa kata ka jingkyrmen. Sngap mo. Ka ong ban da ïoh bat ïa kata ka jingkyrmen ba la buh ha khmat jong ngi. Ngan pynkut da kata. Phi tip phi wan jingïaseng mynta kumne, U Blei ha kaba kynja mynsiem u buh ïa ka jingkyrmen hangne ba u kwah ba phin da bat beit Trai. Namar nga tip te baroh ngi ïa jingeh. Baroh ngi duh jingkyrmen. Lada don na pdeng jong phi ki bym duh jingkyrmen, ainguh ïa U Blei, tang ba phin sa duh jingkyrmen hi. Na kano ra kano ka daw. U Blei u la buh lypa ïa kane ka atiar kaba kynja mynsiem, u ong kumne, bat Trai ïa ka jingkyrmen. Ngan ïathuh ïa kawei ka story. Mano ba kynmaw ïa u Adonijah, da phi kynmaw ong amen. Oh, kmen ba phi ïa tip Adonijah, Testament kaba rim. Phin da pule kaba nyngkong Ki Syiem lynnong ba nyngkong. Sngap ïa nga, ngan ym pule shuh ïa ka Bible. Phi tip ne em u Adonijah ka jia ïa u? Peit sha nga, peit sha nga baroh, nga kwah ban ïoh ïa ki khmat jong phi, ka attention jong phi. Phi tip ne em? Don uwei u briew ba kyrteng Adonijah. Adonijah. Sngewbang ban ai kyrteng khun. Adonijah u dei u khun jong u David. Lada ngam bakla dei ka kmie kaba kyrteng ka Hagit. Phi tip une u dei u briew uba samla paka, uba itynnad, uba bhabriew, ong ka Bible. Sngap mo. Une u Adonijah, ïathuh ka Bible ka ong, ha ka por ba u kpa jong u, u David, u la tymmen, haduh ba um don shuh ka jingsyaid ïa ka met, wat ynda pynkup nep sha ki phew syrtap ruh. Namar u la dei tad ka por ba un ïap noh, u David u la tymmen. Une u Adonijah bad kiwei pat ki khun jong u David, ka mut ki jong u Solomon, na kawei pat ka kmie, na ka Bathsheba bad kumta ter ter. Phin da pule ka Bible ka ong kumne, une u Adonijah, shu kumno kumno ka dohnud ka wan ka jingsarong, ka jingkwah burom, kwah shuki jong u kpa jong u David. Phi tip u pynkhih ki katto katne ki myntri ïa ka hima jong u David, kito ki kynrem ki lyndan hangto. Phi tip ne em, wan u Adonijah da ka jinglong kaba sniew, da ka jingthmu kaba kynriang, u ong, nga kwah ba lada ïap ine i kpa jong nga ine i David, wat ju leh kumta, lada ïap ine wat ju leh kumta. Namar nga la ju duwai ïa uwei u briew ba ong nga kwah tang ba ine ïap noh ine, wat ju leh kumta. U ong kumne, tang shu ïap une u David, ngan knieh ïa ka khet bad ngan long syiem bad ngan dei uba khraw bad uba don burom hajrong. Phi tip ka plan Blei kam dei ban long syiem hadien u David da u Adonijah. Mano ba tip ba ka plan Blei dei da u Solomon? Amen. Phi tip ne em, da u la pynkhih kane ka hima, katto katne percent na ka hima, ki kohnguh, u don ïa ka bor ban influence une u Adonijah. Da u pynkhynñiuh bad u pynkhih bad u influence, u khot ïa ki, u ong, thung syiem ïa nga, ïa pynïap ïa ki mrad bad ngin ïa ai jingkñia bad ban ïa risa, ban ïa leh kmen, namar ngan long syiem noh ma nga, ong Adonijah. Phi tip ne em, ka don ka jingrisa kaba sawa. Kine ki briew synei bapli Kynrad ba ki leit kum hap ha ka influence jong une u Adonijah. Phi tip, da ki leit, kato ka jingsawa jong ka jingïarisa ba la long syiem u Adonijah, wat haba u David um pat ïap ruh, ka poi sha ki thliew shkor jong u David bad sha u Solomon. Namar u David u la dep ap lypa ba un da ïap, u dei ban long beit sa u Solomon ïa ka khet syiem. Tip ne em, ka poi ka sur sha u Solomon bad sha u David. Hynrei namar ba ka dei ka plan Blei, phim lah ban pynpulom. To ngin ong lang amen. Phi tip em, ka plan Blei ym ju lah pynpulom. Lada phi don ka plan jong phi, pynïadei bad ka plan Blei. Namar ka plan briew kan pulom, ka plan Blei te em. Na kata ka daw, phi tip ne em, ka wan kata ka sur jong kata ka news, ka khubor jong Adonijah ba u la leit leh syiem jubor hangtei. Phi tip, ka poi ha u David, da poi ha u David u pynïeng ïa u Solomon. Bad da pynïeng ïa u Solomon, kham bun sha u Solomon ban sha u Adonijah. Bad kita ki myntri kiba bun, bad ki jong u Sadok bad kumta ter ter, ki lyngdoh ki don lang hangto. Phin sa pule ki history, ka sngewtynnat bha. Bad ki ong, em, ngin ym ïashah ïa u Adonijah, ngin ïashah ïa u Solomon ba un long syiem. Bad ki pynlong syiem ïa u Solomon. Bad ka don ka jingrisa kaba jur haduh ba ka pynkhynñiuh ïa u Adonijah. Hai, hai, sngap bha. Phi tip, da u la lap sa une u Adonijah ba pleng long syiem da u Solomon hangtei. Ma nga lei hangne nga khlem ler ei, shu shongshit shipor. Ngan ong kumne, da phi kwah burom palat phin shongshit tang shipor. Nang ïa kane kaba kynja mynsiem, da phi shakri Blei, da phi don hangno hangno ruh, wat kwah burom palat. Lada U Blei hi u don ïa ka khet syiem ïa phi, kan attract beit. Phi kynmaw ïa u David, U Blei u ong men sa long syiem naduh ka teenage, u khlem leit sha temple, lane ngan ong sha ka ïing syiem, ba un long syiem, u leit shuwa tang kumwei, tang long u nongtem duitara. Phi tip balei? Namar lada u la buh ïa ba phin long syiem, ka ïing syiem hi kan attract. Peit, nga kren ïa kaba kynja mynsiem. Wat kwah burom. Lada ka dei ba U Blei un pynkup burom, ym lei lei, un sa pynkup burom ha ka por kaba dei. Une u Adonijah u la kwah palat. Pynban poi sha ka jah burom. Da jah burom, phi tip jia aïu? Ka Baibl ka ïathuh ba u Solomon u ong, ngan pynïap. A sngewma, suk bha ban ïa pynïap shipara. Ngan pynïap, u ong. Bad ka la don kata ka khubor ba ong, me sa ïap ne Adonijah, ka la rung pat sa sha ka thliew shkor jong Adonijah mynta. Ka rebounds. Mynta wan Adonijah u ong, nga sheptieng. Phi tip, u wad lad namar u tip ba u David u ïashah ïa u Solomon bad palat na ka hima jong u ruh ïashah ïa u Solomon ban long syiem, u la tieng. U ong, nga khlem pep kin sa pynïap ïa nga. Namar nga la kwah jubor palat ïa ka burom bad ïa kane ka khet syiem. Phi tip ne em, u Solomon ruh u da kthong shisha. Ngan ïathuh lyngkot ïa kane ka story kaba sngewbang palat. U mareh u Adonijah. Mareh. Mareh namar ki jong Solomon ki la phah ïa ki shipai kiba khraw, kiba don bor ban beh nadien, ban pynïap. Phi tip ne em? U Adonijah u tip ïa ka lynti Blei. Sngap ba, Adonijah u kynmaw ba ha ka plan Blei, haleluya. U kynmaw ba ha katei ka duwan jong katu ka burnt offering, sa pule Exodus 27. Kumno ba U Blei u hukum ïa ki jong Moses ban shna ïa katu ka synduk kaba lehse kaba sawdong, sa peit phi Jingthaw Laipruh katba dei hangto. U phah thaw ïa kawei ka duwan kata kaba ka long square kumne, lehse ka long rectangle, ym lei lei kata. U phah shna, u ong shna ïa kata ka duwan of burnt offering, ka jingkñia ainguh thang. U ong Moses, wat klet ïa kane kawei. U ong wat klet ba ha ki dong jong katu ka duwan buh ïa ki reng. U ong wat klet hapoh baroh saw tylli kine ki dong jong kane ka duwan buh ïa ki reng. Ong lang bad nga, ki reng. Khnang ba phin ïa mih reng na kaba dei shibit. Phi tip ne em, u ong buh ïa kine ki reng. Da u ong buh ïa ki reng, ka don jingmut kaba khraw kaba ngan ym kren mynta namar ngan sa kdad. Ngan kren tang ïa kawei. Phi tip U Blei u buh ïa ki reng. Ka don kawei ka jingshisha, ka meaning kaba khraw. U Blei u buh ïa ki briew kiba kum u Adonijah. Ba lada phi la kum bakla ha ka jingim, lada don ba kthong ïa phi ban pynïap noh namar phi la bakla, mareh kloi shata. Lada ym don jaka rieh shuh shano shano ruh, leit sha kata ka duwan kaba don reng bad beit traid na ki reng. Sngap mo, sngap, sngap. Mano ba tip ïa utu Avenger of the Blood? U nongpynhiar kput ka snam, ong ka Bible. Sngap mo, namar ka poi shata. Sa khyndiat to, phi dang lah shah ong amen. Namar nga kynmaw kynsan ïa shah bad nga. Phi, u don une u nongpynhiar kput ka snam, ong ka Bible. Da ka phareng ki ong the Avenger of Blood. Phi tip, ngan ai da kane ka illustration ba phin sngewthuh. U Adonijah u hap hangta. Nga don ïa u para shynrang jong nga uba bud ha nga. U shah wan jingïaseng teng teng hangne, nga trai ïoh don shatu shabar, ngam tip. Ngan ai da kane ka illustration. Lada don ba pynïap ïa nga, phi tip ne em, katkum ka aiñ Blei bad ka aiñ sorkar hi ma ha katu ka por, u para jong nga, u para trai, u don ïa ka hok Blei bad ka hok jong ka hima ba un kthong ïa utu u briew ba pynïap ïa nga. Haduh ban da ïoh, wat ka police department kam lah ban pynsangeh ïa u para jong nga, ma u don hok ban pynïap ïa utu ba pynïap ïa u hynmen jong u. Ïa uta u para jong nga ki khot u nongpynhiar kput ka snam. Phi ïoh ne em? Phi tip ïa nga bad ïa phi ruh don nongpynhiar kput ka snam. Kane ka mynsiem bymman ka ïaleh ban pynïap ïa nga bad ïa phi man la ka sngi. Sngap mo, nai ong amen. Ma ngam kwah ba kan pynïap ïa ngi. Sngap ha. Une u Adonijah u tip ïa kane kawei. Ba lada bakla kano kano ruh, lada la wan une u nongpynhiar kput ka snam uba beh nadien jong nga ruh, tang ïa kawei ka jaka te un ym nud ban pynïap ïa nga. Phi tip dei kaei? Ban bat traid na ki reng jong ka duwan. To ngin ong lang haleluya. Phi tip ne em, Adonijah u tip ïa kata, u kynmaw. Nga kwah ba phin leh kumne. Da phi bakla kano kano ka jingim ruh, kynmaw ïa ki nongrim jong ka ktien jong U Blei. Katba phi dang kynmaw ïa ka nongrim Blei, dang don lad ïa nga bad ïa phi. Na kata ka daw ka mynsiem bymman ka dei leh ban pynïap ïa ka ktien jong U Blei ha nga bad ïa phi, ba ngin ym kynmaw ha ka por ba ngi shah jynjar. Sngap mo, sngap. Une Adonijah u phet, u ïohi ba ki ïa beh nadien. Bad u la sheptieng, u da khynñiuh, ong ka Bible. Bad u phet ha kane ka jaka ba don kane ka duwan kaba don reng. Bad ka Bible ka ong u da bat beit khak. Da u bat beit khak, une u Solomon u wan nadien. Da u wan nadien u long kum u kynja nongpynhiar kput ka snam. U mut beit ban pynïap. Tang ba u Solomon ruh u tip ïa ka lynti Blei. Phi tip, u ong namar ba me bat ïa kito ki reng, na kata ka daw ngan ym lah ban pynïap ïa me. Bad u ong Adonijah, to isynei ko Solomon, nga la bakla. Bad u Solomon ngam tip u map ne um map, tang ba u ong ïa kane kawei ka ktien, khie leit noh sha ïing. Te u khlem ïap Adonijah, hynrei u deserve ban ïap. Nga bad phi ruh, phi tip, man la ka sngi te ngi ïakynduh jingeh. Kane ka mynsiem bymman ka ïaleh ban thombor, ban pynduh jingkyrmen ïa nga bad ïa phi. Ka kwah pynïap, hynrei da phi kynmaw ïa kane kawei, bat beit traid na ki reng jong ka jingkyrmen. To ngin ong lang amen. Hebru ka kren ïa kata, ka ong, bat beit Trai ïa kata ka jingkyrmen kaba u la buh ha khmat jong nga bad jong phi. Phi tip mynta ka sngi, mynta ka miet ruh, ïano re ïano U Blei ha kaba kynja mynsiem u la buh ïa kine ki reng kiba kynja mynsiem ha kane ka jaka. To ngin ong lang amen. Lada phi nud ban ong, A Trai, wat lada nga la duh jingkyrmen, hynrei mynta ka miet ngan bat beit Trai ïa ki reng jong ka jingkyrmen. U Adonijah u lait im bad kiwei kiba bakla ki lait im. Nga bad phi ruh ngi bakla shibun. Tang ba lada phi dang nud ban bat beit Trai ïa ki reng jong ka jingkyrmen, hangta phin ïohi ba un ong, ym lei lei, ngan ym pynïap, phin im. Haleluya. Te sa rwai bha ïa utu u jingrwai kaba ong, ngan ym ïap hynrei ngan im, bat beit Trai ïa ki reng jong ka jingkyrmen. Ngan pynkut da kane, ngan khot ïa ka worship team shakhmat namar ka la slem palat. Wan kloi ïa ka worship team. Ngan pynkynmaw ïa phi ïa kane kaba u Abraham u ong u la ngeit ïa ka jingkyrmen. Ngan pule biang ïa phi ïa kane ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 5, shaba ngin ïa mane ïa U Trai. Plie bad nga na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5. Phin da pule na kane ka dkhot kaba 5. To ngan leh kumne, ngan pule naduh ba sdang haduh kane kaba ngan sa sangeh. Ngan pynkut da kane. Shithi sha ki nong Rom lynnong ba 5. Namar kata ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ïa ka jingsuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Da u ruh ngi la ïoh ïa ka jinglamphrang da kata ka jingngeit shapoh kane ka jingai ei ha kaba ngi ïeng bad ngi sngewkmen ha ka jingkyrmen. Nga la dep kren ïa kata ba ngin kmen ha ka jingkyrmen ïa ka burom jong U Blei. Dkhot ba 3 ka ong, bad ym tang kumta hi keiñ, hynrei ngin sngewkmen ruh ha ka jingjynjar. Phi tip phi kmen kumno ka jingjynjar dei ba phi don ïa ka jingkyrmen. U ong da kaba tip biang ba ka jingjynjar kan pynlong ïa ka jingïaishah, bad kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem, bad kata ka jingshem mynsiem kan pynlong ïa ka jingkyrmen. Bad kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ buh khoh keiñ. Pynbud bad nga, ong ka jingkyrmen kaba shisha ha U Blei kam ju pynraiñ buh khoh keiñ. Nga kwah phin ïa ngeit ïa kata ka ktien mynta ka janmiet. Ym lei lei da phi don ha kano kano ka khep, da phi dang don ïa ka jingkyrmen ha U Trai, un ym pynraiñ buh khoh ïa phi da lei lei ruh. Lehse ka jingim kaba rim ka la long kora, phi don ha ka jinglehraiñ, ka dei kaba sngewtynnat. Hynrei da phi nud hi ban bat beit Trai kum u Adonijah na ki reng jong kane ka duwan jong ka jingkyrmen, phi tip ne em, wat u nongpynhiar kput ka snam ruh um lah ban pynïap. Namar ngi don ïa ka jingkyrmen kaban ym pynraiñ buh khoh. To ngin ïa ïeng lang ha khmat jong U Trai. Nga ïohsngew ïa ka jingdon jong U Blei. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka khyllipmat. Shuwa ba ngin ïa rwai, ba ngin ïa mane ïa U Trai, nga kwah ngin shu ïa ainguh lang ïa U Trai shipor. To ngin ainguh lang ïa U Trai. Da phi sngewkmen ïa kane ka jinghikai, ïa kane ka jingkren mynta ka janmiet, to phin da ainguh shisha ïa U Trai. To ngin sdang ban ainguh. Hallelujah, Lord. To sdang ban ainguh. Nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong phi. Ka ang ha ka jingainguh. Hallelujah, Abba ko Pa. Ainguh shisha ïa U Trai. Ainguh ïa U Trai. Kane ka dei ka jinghikai kaba don jingmut, kaba don bor, kaba don jingmaïan. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Ainguh ïa ka ktien jong me ko Pa. Namar ka ktien jong me ka don bor ko Pa ïa ka jingim jong ngi ko Trai. Nga ainguh ko Trai Jisu ïa ka ktien jong me namar me long U Blei babha. Me ai ko Pa ka long ka sharak ïa ki kjat jong ngi. Ka long ka jingshai ïa ka lynti ïaid jong ngi ko Pa. Trai nga ainguh me ai ïa ka ktien jong ka jingkyrmen ko Pa. Trai nga ainguh namar me long U Blei babha ko Trai Jisu. Trai katne ngi ïaid ïa kane ka pyrthei kaba eh. Katne ngi rung sha ki jingshem kiba eh ko Pa. Hynrei me dang ai pat ïa kane ka atiar kaba kynja mynsiem. Ba kane ka dei ka jingkyrmen kaba im ko Pa. Kaban ym pynraiñ buh khoh ïa ki khun jong me lano lano ruh. Nga shu ainguh, hooid, shu ainguh ïa U Trai shipor. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai. Hallelujah, Lord. Rabba shande re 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 re. Phi tip ka don ka jingpynsleh, ka don ka jingdon jong U Blei mynta ka janmiet. Un ktah ïano re ïano mynta ka janmiet. Phi tip ne em phi kiba la duh jingkyrmen, mynta ka miet U Blei un thep biang ïa ka jingkyrmen kaba shisha ha ka dohnud. Ba phin nud ban ong ko ka mynsiem jong nga, to kyrmen bha ha U Trai. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Oh, nga ainguh ïa me ko Trai Jisu, nga ainguh ïa me ko Pa. Namar ka ktien jong ka jingkyrmen ka jong me ko Pa. To ngin mane ïa U Trai, ngin mane ïa U Trai. Hallelujah, Lord. Mane ïa U Trai. Hooid, kata ka jingrwai. Ngeit ba u leh kam ba. Ap kyrmen un pynlong lynti ha ri khlaw. Trai nga ngeit. Ka jingngeit ka dei ha ka dohnud. Kyrmen ha ka jingmut jingpyrkhat. Wat shah ba kan sakma shawei pat ka jingpyrkhat. Trai nga ngeit. Oh, yes, Lord. Phi tip nga la ïohsngew lypa mynta. Phi tip nga ïohsngew ïa U Blei mynta. Nga ïohsngew ïa ka jingdon kaba khlaiñ. Oh, ngin rwai da ka dohnud baroh. Ym don kaba ym lah. To ngin rwai biang na sdang. Trai nga ngeit. Oh, Trai ngi ngeit ha me ko Pa. Trai ngin pynbud da ka jingkyrmen ïa ka jingngeit kaba ngi la buh ha me ko Pa. Trai nga ngeit. Ngan ïoh jingpynkhiah. Hallelujah, Lord. Trai nga ngeit. Trai nga ngeit. Oh, da ngeit shisha ba phi rwai. Tang shisien kata. Oh, yes, Lord. Ki khun u Korah ki ïalam jingrwai. Nga ngeit. Sha ka jingkmen jong U Trai. Ngi ruh ngin rwai sha ka jingkmen jong U Trai. Hallelujah, Lord. Me pynlong lynti. Oh, da ngeit ïa ka ktien. Trai me pynlong lynti ha ka ri khlaw. Namar kata ka mynsiem jong ngi ko Pa kan ym khih phalot. Namar kata ka mynsiem jong ngi kan ym sheptieng ko Pa. Pynban kan kyrmen ha U Trai. Oh, da ngeit ïa ka jingrwai ha U Trai. Oh, la kren te kan long. Hallelujah, Lord. Te kan long. Me la hukum. Katne skhem. Trai nga ngeit. Trai nga ngeit. Hooid nga ngeit. Yes, Lord. Yes, Lord. To ngin rwai biang. Naduh kaba sdang. To ngin tem naduh ki jingtem jong ngi baroh. Trai nga ngeit. Leh kam ba. Thank you, Lord. Trai nga ïohsngew ïa me ko Pa. Ha kane ka khyllipmat Trai. Nga ngeit. Ngan ïoh jingpynkhiah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Trai nga ngeit. Tang shisien. Yes, Lord. Yes, Lord. Tang shisien kata. Thank you, Lord. Mynta ka miet U Blei un ktah ïa ka mindset jong no re jong no. Shisien ktah ïa ka jingpyrkhat jong ngi ka la biang. To ngin kner sha U Trai la ki jong ki kti. To ngin kner sha jrong ïa ki kti sha U Trai. Oh, yes, Lord, yes, Lord. Ha ka ri kynja. Ha ka ri kynja. Me la kren. Te kan long. Hukum ko Trai. Me la hukum. Katne skhem haba ko Pa. Katne skhem. O Trai nga ngeit. Hooid nga ngeit. Lord, tang ha. To ngin rwai me pynlong lynti. Oh, ha ka ri khlaw. Yes, Lord. To ngin kner ïa ki kti sha U Trai. Me pynlong lynti. Sha Trai. Ha ka ri khlaw. Hallelujah, Lord. Bad ki wah. Blei un ktah ïa ka mindset. Blei un ktah ïa ka jingpyrkhat. Ïa ka miet U Blei un ktah jingpyrkhat jong no re jong no. Un ktah ïa ka khlieh kaba ban khiah. Ym don kaba ym lah bad me. To ngin pynbna ïa kata da ka jingrwai. Ba ym don kaba ym lah bad U Trai. Ym don kaba ym lah. Oh, rwai da ka sur kaba jah. Pyrta ïa kane ka jingshisha. Ba ym don kaba ym lah bad U Blei uba im. Ym don kaba ym lah. Ym don kaba ym lah. Ym don kaba ym lah. kaba long fresh. Thank you, Holy Spirit. Ainguh ïa me ko Trai. Shu khapbrip ïa ki khmat shipor. Shu khapbrip ïa ki khmat shipor. Ha ka jingshisha nga mut ban ym khot shakhmat. Ha ka jingshisha nga la pyrkhat naduh shuwa ba ngan rung. Namar ha ki Sunday kiba la leit baroh ar ngi khot shakhmat bad kiwei pat. Nga ong, A Trai, ïoh ka kylla niam ka jingkhot shakhmat te ngan ym khot. Kata ka dei ka jingpyrkhat briew jong nga. Hynrei phi tip, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh kaba ngam kwah phin miss. Namar ka don ka jingpynsleh kaba thymmai mynta ka por, wat ha kane ka khyllipmat ka don ka jingpynsleh. Kane ka dei kyrpang ïa kiba don ka jingban khia ïa ka jingmut jingpyrkhat. Na kano na kano ka daw, lehse phi ïaid ïa ka lynti ha ïing ha sem ne shabar. Lehse kaei ruh kaei kaba snoh ha ka jingim jong phi, bym don ba sngewthuh ïa phi katba phi dang khapbrip ïa ki khmat. Phi duh jingkyrmen, phi ïam, phi long kum ki khun jong u Korah kiba ïam bad step bad miet, ka la kylla long jingbam, ka jingsyier sheptieng, ka jingbym sngewthuh sngewthaw ïa ka jingim, ka duh ka jingkyrmen. Kat shaba phi phai phi duh jingkyrmen. Lehse don na pdeng jong phi kiba don ïa ka anxiety disorder. Lehse don na pdeng jong phi phi thap rung sha ka depression. Te phi dei ki khun jong U Blei, phim dei ban rung shata. U Blei ruh na bneng um sngewbha da lei lei ruh ïa kaba kum kata. Kane ka miet kaba kham long kyrpang, kaba U Blei u kwah ban ktah ïa ka mindset. Un ktah ïa ka jingpyrkhat. Un ktah ïa ki thied ki jaw jong kane kaba kynja jabieng, jong kane ka jingpyrkhat kaba phim lah lait na kaba long negative. Oh yes, Lord. Don ki khun samla kiba ka jaboh kane kaba long ha ka mindset. Phim lah lait. Phi tip, mynta ka miet ngan duwai ryngkat bad ki shakri jong U Trai kiba don ha kane ka janmiet. Ngin ïa buh kti ïa phi ba U Blei un ktah, shisien ktah ka la biang. Shisien ktah na U Trai. Phin sa lah ban renew your mind man la ka sngi. Phi tip ne em, ka don kaba ïaleh ïa ka jingpyrkhat ïa ki sngi ba khatduh. Sha ki briew ki bym pat shem ïa U Trai, wat ïa kiba la shem ïa U Trai ruh. Kane ka jinghikai mynta ka janmiet ka dei ba U Blei un ktah ïa ka jingpyrkhat jong ngi ba ngin lah ban nud, ban leh kum Adonijah, ban bat ïa ki reng jong ka jingkyrmen, wat hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba khraw ïa ka jingim. Lada don hapdeng jong phi ba don ka jingïaleh ïa ka jingmut jingpyrkhat, shu wan kloi shane shakhmat. Wat nym miss ïa kane ka lad. Shu wan kloi shakhmat, hooid, shu wan kloi shakhmat. Nga khlem phah rah kti namar nga kwah phin ïa wan kloi shakhmat. Hooid, phi ïa wan, hooid, wan. Mano ba don ka jingïaleh ïa ka jingmut jingpyrkhat na kano kano ka daw, oh, phi ïa wan shibun, hooid, ale, ale. Ïarap ban pynïeng la la ka jong ki kynthei, la ka jong shynrang, wan. Oh, yes, yes, yes. Ki khynnah samla wan lehraiñ, kynthei bad shynrang. Kano kaba long negative palat na ka jingmut jingpyrkhat, phim lah lait. Mynta ka janmiet U Blei un ktah. Oh, yes, ki longkmie ki bun, ainguh ïa U Blei. Yes, yes, wan, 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 wan. Kane ka por kaba U Blei un ktah biang. Ym lei lei katba phi dang don ïa ka jingkyrmen. Ym lei lei, bat traid mynta ka miet ïa kane ka reng jong ka jingkyrmen kaba U Blei u ai mynta ka janmiet. Hooid, wan, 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 wan. Ngan ap, ngan ap. Wan, wan, wan. Yes, Lord, yes, Lord. Oh, wat nym duh, wat nym duh ïa kane ka kabu. Wat nym sngew lehraiñ. Phi tip, wat na pdeng jong phi kiba sngew lehraiñ ruh, kane ka jingïaleh ka jingpyrkhat. Phi tip, don na pdeng jong phi kiba dei ban wan shane phim treh wan. Namar ka don jingïaleh ka jingpyrkhat. Wat nym shah ïa kata, wan shakhmat. Wat nym tieng. Don kiba tieng ïa ka camera. Nai tieng, U Blei un pyllait ïa phi. Un pyllait mynta ka miet. Hooid, wan, wan, wan shakhmat. Ngin ap ïa phi. Yes, Lord, yes. Wan, wan shakhmat. Mynta ka miet bat na kine ki reng jong ka jingkyrmen kiba kynja mynsiem mynta. Yes, Lord. Hooid, wan, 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 wan. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Wan, wan. Ïarap ki volunteer, peit ïoh don ba wan. Hooid, wan kham shane, wan kham shane. Wan, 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 wan kham shane. Wan, wan. Ïa, ïa, kham shane. Hooid, ïarap, ïarap. Oh, ka don ka jingpynsleh mynta ka janmiet. U Blei shisien ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Phin shakri U Blei da ka jinglaitluid. Phin ïaid ym dei shuh da ka jingpynrem. Phin ïaid da ka bor. Thank you, Lord. Ngan khot ïa i Pastor Z Khonglah da kaba burom shane shajrong. Ngan khot ïa i Basan Swer, Basan Syiemlieh shane shajrong da kaba burom. Ngin ïa ïeng lang bad nga. Thank you, Lord. Wat ngin ïeng lang na shane ka side ruh. Thank you, Lord Jesus. Ngin duwai, ngin buh kti. Ngin pynlait lut ïa ka jingpynshlur kaba kyrpang mynta ka janmiet, kaba U Blei un ktah ïa ka mindset, ïa ki thied ki jaw jong ka jabieng, ïa ki thied ki jaw jong kane ka jingpyrkhat, ka thought process. Bad Trai, mynta ka janmiet ngin buh kti. Yes, Lord. Yes, Lord. Phi kiba dem khohsiew, sdang ban duwai, sdang ban ong, A Trai, mynta na ka jingngeit nga bat ïa kane ka reng jong ka jingkyrmen. Hallelujah, Lord. Un sa pyllait phin leit sha ïing, phin ym ïap, phin ym kut lad, un phin poi sha ïing sha badei, sha ka ïing jong U Trai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nga kwah phin rwai kano kano ka jingrwai kaba don jingïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Nga kyrpad ïa ki nongïalam ba ïeit, to ngin ïa sdang ban buh kti. Thank you, Lord. To ngin pynlait lut ïa ka jingpynshlur. Thank you, Lord. Trai, nga buh kti ïa i kong ko pa. Oh, ïeng nadien, ïeng nadien, ïeng nadien. Ba U Blei un trei. Trai, Trai, nga buh kti ban pynlait lut ïa ka jingpynshlur. Trai, kan tuid, kan tuid ïa i kong ko pa. Ko Pa Mynsiem Bakhuid. Trai, nga buh kti na ka bynta jong ka khlieh ka jong i kong ko pa. Kano kano kaba ïaleh baroh ko pa, nga duwai ba kan kdiah ha ka kyrteng jong U Jisu. Yes, yes, yes. Pdiang, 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 kong, pdiang, pdiang. U Blei un pynthut mynta ka janmiet ïa ka kynthri jingdum na ka jingim. Tuid! Hallelujah. Mynsiem Bakhuid, trei ïa ka jingtrei Blei ka jong me. Oh, yes, Lord. Pdiang, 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 pdiang. Pdiang, pdiang, pdiang. Wat nym pdiang, pdiang, pdiang. Wat nym pdiang. Ah, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Trai, nga buh kti ko pa. Tuid, Mynsiem Bakhuid. Rabaya de, de, de. Trai, nga buh kti ko pa. Ktah ïa ka mindset jong me. Da kaba pdiang kaba thymmai. Refresh, oh Lord. Oh, pdiang, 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 ktah. Oh, pdiang, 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 pdiang. Oh, yes, yes. Tuid, tuid, tuid. Wat pdiang, wat pdiang, tuid, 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 tuid. Oh, yes, yes, Lord, yes, Lord. Pdiang, pdiang, pdiang. Rabaya de, de, de. Tuid. Hallelujah, Lord. Rabaya de, de, de. Ka jingpynshlur ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ka jingpynshlur ka tuid na khlieh jong u Aaron. Ka sdang na khlieh. Rabaya de, de, de. Trai, nga buh kti. Tuid, Mynsiem Bakhuid. Oh, pdiang, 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 pdiang. Rabaya de, de, ba seke. Trai, nga buh kti ïa i ko pa. Tuid, Mynsiem Bakhuid, ka jingpynshlur. Tuid, tuid, Trai, ka jingpynshlur. Oh, pdiang, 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 ka jingpynshlur. Shna ïa ka jingpyrkhat ko pa. Thep ïa ka jingkyrmen ko pa. Thank you, Lord Jesus. Trai, nga buh kti ko pa. Oh, pdiang, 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 pdiang. Tuid. Holy Spirit flow. Oh, pdiang, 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 pdiang. Pdiang, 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 ka jingtrei. Ka jingtrei jong U Blei. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Rabaya de, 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 de. Trai, nga buh kti ko pa. Kane ka jingtuid jong me, Mynsiem Bakhuid. Pdiang, hallelujah, Lord. Oh, kane ka jingtrei jong U Blei. Tuid, pdiang jong Mynsiem Bakhuid. Trai, nga buh kti ko pa. Tuid, hallelujah, Lord. Tuid, hallelujah, Lord. Mynsiem Bakhuid, tuid. Oh, yes, Lord. Trei, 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 trei. Rabaya de, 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 de. Trai, nga buh kti ïa i ko pa. Oh, shna ïa ka mindset. Thep ïa ka jingkyrmen. Tuid ïa ka, pdiang ka jingpynshlur. Yes, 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 pdiang, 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 pdiang. Tuid. Hallelujah, Lord. Rabaya de. Oh, pdiang, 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 pdiang. Pdiang, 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 pdiang. Rabaya de, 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 de. Tuid, Mynsiem Bakhuid, tuid. Rabaya de, de, de. Tuid. Hallelujah, Lord. Mynsiem Bakhuid, da ka jingpynshlur jong me, Trai. Rabaya de, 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 de. Holy Spirit God. Trai, nga buh kti ko pa. Ba ka jingpynshlur jong me ko pa kan shna ïa ka jingpyrkhat jong i ko pa. Trai, kano kano kaba ym lah shuh, ka jingpyrkhat kaba la kylla stronghold, kan dkhot ha kane ka miet ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Rabaya de, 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 de. Trai, nga buh kti ïa u ko pa. Trai, da ka jingai ei bad da ka jingïeit, kaba nga ïohsngew ïa ka jingpynshlur. Trai, ïa ka jingpynshlur kan tuid na u ko pa. Trai, nga da duwai ko pa, shna ïa ka mindset. Kano kano ko pa kaba la kylla kut ba skhem, kan dkhot mynta ka miet. Ka jingpynshlur jong U Jisu. Duwai ko Trai ko Kpa. Yes Lord, ngan duwai ko Kpa. Ngan duwai ko Kpa. Yes Lord, yes Lord. Ngan duwai ko Kpa, ngan duwai ko Kpa. Pynsngew u snam ko Kpa. Pynsngew ïa ka jingpyrkhat ko Kpa. Ïa u Aaron ka tuid na khlieh ka jingpynsngew. Pyntuid ïa ki khun jong me ko Kpa. Oh yes Lord, Trai nga buh ïa ko Kpa. Oh yes Lord. Pynsngew, pynsngew ïa ka ko Trai. Pynsngew, pynsngew ïa ka ko Trai. Hallelujah Lord. Trai nga buh ïa ka Trai Lord ïa ka jingpynsngew. Ai kan tuid. Ai kan tuid, ai kan tuid ko Kpa. Yes Lord. Tuid, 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 tuid. Shna. Shna ïa u ko Kpa. Shna ïa u ko Kpa. Da ka jingpynsngew jong me ko Trai. Pynlong ïa ka umphniang jong me mynsiem. Kan tuid ko Trai ko Kpa. Kan kñia ka stronghold ko Kpa. Yes Lord, yes Lord. Trai nga buh ïa u ko Kpa. Yes Lord. Trai shna ïa u ko Kpa. Da ka jingpynsngew jong me ko Trai. Da ka jingpynsngew kaba tuid. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Trai nga buh ïa u ko Kpa. Trai Jisu tuid da ka jingpynsngew jong mynsiem ko Kpa. Shna ïa ka jingpyrkhat jong ngi. Trai mynta ka miet kan kñia lut ka stronghold baroh ko Kpa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus, Lord Jesus. Trai nga buh ïa u ko Kpa. Ai ka jingpyllait ka jong me mynta ka miet. Kano kano ka pyrkhat kaba ym dei ko Kpa. Kam bit ban ïoh jaka, kam bit ban ïoh Trai. Trai nga duwai ka jingpynsngew jong me ko Kpa. Shna ïa ka mindset. Jesus name Lord. Yes Lord, yes Lord. Trai nga buh ïa u ko Kpa. Pynlait, pynlait, pynlait ïa ka jingpynsngew. Kan tuid. Hallelujah Lord. Kan tuid Abba ko Kpa. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. I just wanna speak. Trai nga buh ïa u ban pynlait ïa ka jingpynsngew. Shna ko Trai, shna. Shna ko Trai, shna, shna. I just wanna speak the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, yes, Lord. Till every dark To ngin mane shipor ïa U Trai. starts to break. Ka tip ka por ka la ïaid, tangba ngin mane ïa U Trai. Namar ka don ka jingpynshlur. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. I speak Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, your name is power. Thank you, Lord. Your name is power. Ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Your name is Ka don ka bor ha ka jingpynshlur. Your name is power. Thank you, Lord. Nga ïohsngew ïa U Trai. Thank you, Lord Jesus. Break every stronghold. Thank you, Lord Jesus. Shine through the shadows. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Burn like, burn like a fire. Thank you, Lord Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Thank you, Lord. Just want to speak Phi kiba peit na ïing. Nga kwah phin ngeit lang ïa kane. Pdiang lang ïa kane ka jingpynshlur. Phi kiba peit na ki jaka kiba pher. Pdiang ïa kane ka jingpynshlur kaba tuid. Kan tuid wat sha ka jaka kaba phi don. Lada phi nud ban ngeit. Lada phi nud ban bat Trai, phi reng jong ka jingkyrmen. Oh yes, Lord. Thank you, Lord. I just want to speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Over fear and all anxiety. Over fear and all Thank you, Holy Spirit. anxiety. Shu shah shkor ïa nga. Kane ka long khlaiñ ha ka impression ha ka dohnud jong nga ha kane ka khyllipmat. Balei phim leh ïa kane? Jan baroh ngin ïaleh ïa kane. To ngin ïa buh ïa ki kti jong ngi ïa ka khlieh ha kane ka khyllipmat. Lada phi buh tang shiliang ruh ka long ba phi buh baroh ar tylli ki kti ïa ka khlieh jong phi. Ma ka don ka jingpynsleh kaban kdiah ïa ka stronghold na ka jingmut jingpyrkhat ha kane ka miet. Phi tip ki don ki jingpyrkhat kiba la kylla long kut ba skhem. Ngi don la la ka jong ka jingïaid lynti, ngi ïashem la la ka jong, kam dei kajuh, tangba ka dei ka jingeh. Ka lah ban long ka family issue, ka lah ban long ka church issue, ka lah ban long ka business issue, ka lah ban long ka ram ka shah, ka lah ban long ka jingawria ha ka jingmut jingpyrkhat, ka lah ban long kano kano ka bym dei na U Blei, kaba long kynja doh, kynja ksuid aïu re. To ngin ïa buh kti la ka jong ka khlieh ha kane ka khyllipmat. Ngin ïa duwai namar ka don ka jingpynsleh katkum kane ka jinghikai ba U Blei un ktah ïa ka mindset jong ngi ba ngin nud ban bat beit tried ïa ki reng jong ka jingkyrmen. Wat lada ka dohnud jong ngi ka ïeit ïa U Trai, pynban ka jingpyrkhat jong ngi kan nud ban kyrmen wat ki khep kiba eh. Ngin kyrmen ba un pynlong lynti. To ngin ïa duwai shisien duwai. Beh ïa kano kano ka mynsiem bymman kaba teh ïa ka jingmut jingpyrkhat ha ka kyrteng jong U Trai. To ngin ïa duwai shisien duwai. Hallelujah, Abba Kopa. Duwai da ka sur kaba jam. Hallelujah, Lord. Trai, nga buh kti la ka jong ka khlieh. Nga pyllait lut ïa ka jingpynsleh ki khun jong me kiba buh la ka jong ka khlieh. Kano kano ka jingktah khlieh, kano kano ka jingpang khlieh, kano kano ka stronghold, ka kut ba skhem, kano kano ka jingmut kaba long negative, kano kano ka jingmut kaba awria, kano kano kaba kynja ksuid, kaba kynja sheptieng, nga beh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kan kynriah, ngin ym ïoh depression ko Pa, ngin ym ïoh anxiety disorder, ka panic attack kan ym ïoh jaka ko Pa. Pyrkhat kaba jer kyrteng ko Pa, kan ym ïoh jaka ko Pa ïa ka khlieh jong ngi ko Pa. Ngin long sound, tap, ngin long sound mind da ka ktien jong me ko Pa. Trai, nga duwai ka jingsuk jong me kan synshar, ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang baroh, kan ri jai jai ïa ka jingmut jong ngi. Trai Jisu, kano kano kaba kynja ksuid na ka jingpyrkhat jong ki khun samla, beh kat ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Kano kano ka jingmut awria, lustful thoughts, beh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Na ka jingmut jong ki khun samla ko Pa. Kano kano ka jingmut kaba khuslai ha ki kmie ki kpa, ha ki kmie ki kpa. Kano kano ka jingmut kaba tension ko Pa, ïa ka ïoh ka kot, ka ram ka shah ko Pa. Kano kano ka jingïashem ïa ka jingpang, ka jingïaleh, Trai, kaba la ktah ïa ka khlieh. Nga duwai men pynkhiah ha kane ka miet Trai. Pynkhiah ha kane ka miet ko Trai. Katba ngi dang buh kti da ka jingngeit, Trai, la ka jong ka khlieh. Nga kynmaw ba ka jingpynsleh ïa u Aaron, ong ka kitab ki Salm, ka tuid shuwa na ka khlieh. Trai, namar kata nga duwai ba kan tuid na ka jingpyrkhat jong ki ka jingpynsleh jong me ko Trai. Yes, Lord. Trai, nga pdiang, nga pdiang ko Pa, me pyllait. Lada phi pdiang to ngin ainguh ïa U Trai. Lada phi pdiang ba u pyllait to ngin ainguh ïa U Trai. Ngin ainguh ïa U Trai. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa. Namar me pyllait ïa kane ka miet na ka stronghold ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga ainguh ïa me ko Pa. Me pyllait ko Pa na ka jingpyrkhat ki bym dei. Me pyllait na kaba kynja doh, kaba kynja pyrthei. Trai, pyndap ïa kane ka jingpynsleh jong me ko Trai. Thank you, Lord Jesus. Trai, ngi ainguh ïa me. Trai, ngi ainguh ïa me. Thank you, Lord. To shuwa ba ngin shong ngin ong hallelujah da ka sur kaba jam, kaba ïeit ïa U Trai, kaba ainguh ïa U Trai. Ngin ong hallelujah lai sien. Wei, ar, lai. Hallelujah. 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 To ngin ai ka jingthaw kti sha U Trai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ha kane ka por ngan aiti ba, oh, ka don kawei ka jingpynbna. Ar tylli ka jingpynbna. La sngi Saitjaiñ kane kaban wan, ka Jingïaseng Samla kan don ïa ka Jingïaseng Samla kaba long kyrpang. Ka dei ka special program jong ka Jingïaseng Samla. Nga kyrpad ïa phi ki samla baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynbna, phi ki kmie ki kpa, phah ïa ki khun samla jong phi sha kane ka jingïaseng kaban long la sngi Saitjaiñ ha ka por 5:30 janmiet ha kane kajuh ka jaka. La sngi Saitjaiñ 5:30 ngi don ka special program ïa ki khun samla. Bad nga ngeit U Blei un trei kham palat ban ïa ba nga ïohi mynta ka janmiet. To ngin ong lang amen. Nga don sa kawei ka jingpynbna kaba wan na ka prayer committee, kaba ong pynbna ïa kane ka jingpynbna kaba ïadei bad ka jingduwai joint prayer lashai ka sngi sha Nongpoh. Sha Nongpoh ngin leit shathie, kan sdang 10 baje mynstep thik ka jingduwai. Te kin wan naduh Jaintia Hills bad na kiwei ruh ki hills. Kin wan na Kylleng. Te ngi nangne na Shillong ruh ngin ïaleit. Te ngin ïa leit, nga kwah ba ngan kyntu ïa phi ba phin dei poi poi ha ka por shuwa ban sdang ka jingduwai, namar haba don ka jingryntih jong ka jingduwai nga ngeit U Blei ruh u shait sngewtynnat ïa kata. Te to ngan kyrpad ïa phi lang baroh ba da phi long hi, da phi lait sngewbha wan lashai sha Nongpoh. Da phi lah ban wan da ki kali la jong phi lah ban wan. Te da phim don kali eh shu phone ïa ki nongïalam ki jong i Bah Lait Jana, i Kong L Lyngkhoi, Doctor P Passah. Phone ïa ki jong i Kong Larry, ki lehse ngin sa ïa adjust ban ïa shong namar ngi khlem ïa pynbeit bus. Ngin ïa shong katba lah katba long, ngin ïa adjust, ngin ïa leit lang shathie. Te sa contact ïa kine ki nongïalam jong ka jingduwai. Te tang kita ki jingpynbna, khublei shibun, nga ngeit ka la shai. U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh, ngan aiti ha i chairman. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit la kyrkhu ïa ngi ha kane ka janmiet da ka ktien ka jong U Blei ba kumno ba ngin nang ban ap kyrmen beit ha U Jisu Khrist uba long U Nongpynim, U Trai jong ngi. Te ha kane ka por shuwa ba ngin pynwai kane ka jingïaseng, ka don ka jingpynbna, nga kwah phin sngap bha. Wat kito kiba don ha online ruh nga kwah phin da sngap bha ïa kane ka jingpynbna, ka dei kaba donkam. Ka mut ban ong kumne ba kane ka jingpynbna ka dei ba ïa ka jingïaseng na kane ka jaka ngin kynriah noh ha kane ka next building. Tang 50 meter nangne, kata ka building kaba dang ai ruh ka dang pushara bali ka don hangto, nangto ha khmat ka don. Yn kynriah noh ïa kane ka jingïaseng. Kata ka mut naduh ka 11 tarik, kata ka dei naduh ka jingduwai. Sngi Friday, ka jingduwai, nga kwah ba kiba wan duwai kin ym wan shuh ha kane ka jaka, ngin kynriah noh ha kata ka building hangtei next, nangne 50 meter hangtei. Bad kumjuh ruh ïa ka jingïaseng samla, kam dei shuh hangne ba i ban, la dei hangtei. Ngin ïa long noh ha katei, ki samla baroh kiban wan jingïaseng samla, ngi kwah ba ngin wan ha kane ka new building. Bad kumjuh ïa ka jingïaseng khynnah, lym step nga wan hangne jingïaseng khynnah, ki la pynbna ba nga ngeit ki khynnah ki la shai. Bad kumjuh ïa baroh kiba peit online ïa kane ka por, nga da kwah ba kiba wan jingïaseng lehse ha kane ka sngi phi kham wan, bad phi peit na ïing, bad ha kane ka sngi Sunday kaban wan, kata 13 tarik, ïa kane ka jingïaseng na kane ka building la shift noh sha kata kawei ka building bad kaba tang ha khmat nangne hangtei. Phin ïohi ba ka don, phi la ïoh, phi la tip hi da phi wan, phi ïohsngew ba ki rwai ne phin ïohi ba ki kali ki ïeng ba ki briew ki rung. Bad tang kata ka jingpynbna nga ngeit U Blei un da don ryngkat bad nga kwah ïa phi baroh phin duwai lang ruh kumjuh ïa kata ka jaka kaba thymmai ba ngin ïoh, ba nga ngeit ba kajuh ka presence ka jong U Blei kaba don hangne kan kham jur ha kata ka building kaba thymmai. Te khublei shibun, nga ngeit phi la sngewthuh, phi la ïoh ba ïa ka jingïaseng na kane ka jaka la kynriah naduh ka sngi Friday jingduwai, ka Saturday ka jingïaseng samla bad ka sngi Sunday ngin long beit ha kata ka building ba thymmai nangne ha khmat hangtei tang kumba 50 meter. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpynbna. Bad ha kane ka por ngan khot noh ïa i Pastor Z Khonglah in wan ban duwai ainguh ïa ka ktien jong U Blei bad kumjuh ban kyrkhu pynwai. Ka Bible study ngin nang long, ngin nang ïoh hangne Tuesday. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha phin ïa wan ka Bible study. Amen. To ngin ïa wai noh. Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Pa ha kane ka por, ha kane ka janmiet Trai. Ngi ainguh, ngi sngewnguh Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me naduh ba sdang kane ka jingïaseng ko Pa. Me la lum lang ïa ngi Trai kane ka janmiet ko Trai ba ngi ïoh ban tei ïa ka duwan ko Trai kyrnat ko Pa. Ban ngi ïoh Trai ban buh ki jingkñia Trai kyrnat kiba long ki jingrwai, ki jingïaroh bad ki jingmane ki jong ngi Trai kyrnat ko Pa. Ba ngi dang ngeit ko Trai ba ki da kiew sait ko Trai kum ki jingbi thang ha khmat jong me ha kane ka janmiet ko Pa. Ba me la theh ki jingkyrkhu Blei ki jong me Trai hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet ko Pa. Nga ainguh ka ktien ka jong me Trai me la kren lyngba u shakri jong me Trai kyrnat ko Pa. Pynkynmaw ïa ngi ka jingkyrmen ka jong me Trai me ai ïa ngi Trai kyrnat ko Pa. Ka jingkyrmen kaba pynim ïa ngi Trai kyrnat ko Pa. Nga ainguh, ngi sngewnguh Trai kyrnat ïa kane ka ktien ko Pa. Ai ba ngi mih na ka jaka ba ngi leit phai sha ïing, ngin leit ryngkat lang bad kane ka ktien kaba ngi ïohsngew, ba ngin ïathuh lem sha kiwei ko Trai kyrnat ko Pa. Ngin ïalap sha kiwei ko Trai kyrnat ko Pa ïa ka jingbha, ka jingïeit bad ka jingisynei Blei ka jong me Trai kyrnat ko Pa. Trai, ngi ainguh, ngi ai ka burom sha me ko Pa ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat ko Pa. Trai, nga duwai Trai sha ba ngi mih na kane ka jaka Trai. Nga duwai iwei pa iwei ko Trai ba don ha kane ka jaka Trai. Naduh ki tymmen, ki kro, ki rangbah, ki longkmie, khun samla, shynrang, kynthei, khyllung khynnah baroh ba don ha kane ka jaka. Phah noh ïa ki Trai kyrnat ko Pa ha ka jingda ka jingker Blei ka jong me Trai. Men kyrkhu ïa ki, ki liang ki bynta baroh jong ka jingim jong ki nangne shakhmat, A Blei ko Trai kyrnat ko Pa. Ba kin ym sheptieng ko Trai kyrnat ko Pa, ba kin ym ailad ïa kano kano kaba sniew ko Trai, kaban ïoh ban kjap lane kaban ïoh ban lute ban rong noh Trai na ka jingmut jingpyrkhat ko Trai ka jong ki Trai kyrnat ko Pa, ïa kaei ba la ïohsngew ha kane ka janmiet ko Pa. Trai, ngi ainguh, ngi ai ka burom sha me ko Pa. Haba wai noh ai ba ka jingïeit ba U Blei U Kpa, lem bad ka jingai U Jisu Khrist, lem bad ka jingsyllok ba thiang tam U Mynsiem Bakhuid, ai kine baroh laiwei shong sah bad ngi Kumjuh dkhot stad pyrthei. Naduh mynta sha bymjukut bymjukut ruh. Amen. Ngin ïaroh ïa u sien. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa u Trai, ïaroh ïa u Trai, ïaroh ïa u Trai.